hai pi ka kerteng ka bathiang tham ka jong try Jesus Christ ni smokeman shikat de ya ka jingdor ran khat ka jong pi habat ni hagani ka program ka jong i menta ka Sunday but ngasngongu ning kong yaw blay namar ka jingdor ran khat ka jong u ba ula penla i way bangin ya dor ran khat lang hagani ka jaka ban shakri ban mani lang ka kerteng ka jong try nga slongu ru ya ki nong ya lam ki jongi na do i pastor rang ba jongi apostle ar khongkrom hoi wat la in la ban ya dom kat lang bat ni hagani ka por namar ka jinglet mission to ka jongi i slongu shikat de apostle namar ka jing hikai ka bai la ju ai jing hikai ni ka jing kershan ka jongi ka jing ya lam ka jongi ni way kum juru ki nong ya lam ki way pat kum i Bible teacher Mrs. B. Khongkrom i bla ju yai kershan ni bla ju yai ya lam ni juru ki nong ya lam ki way pat ki deacons ki deaconess ki elders ki dap da ka ju slongu ya phi but hagani ka por nga ko ban pentip shaphi nga ko ban pen kan mau ya phi bagani ka tayo brosh tayo ka lang ka tayo ka bakar pang ha na ka benta jongi ki samla na mar bangi la yo ban celebrate ya ka youth week ban rakhe ya ka youth week ani ka youth week kala sedang na do arpun riu tarik kata ka dei hagani ka Tuesday nila yo ban rakhe ya gani ka youth week ber on pen kut no ya ka hagani ka sni but ni ayo shikat de yo blay na mar ka jingdor ran khat ka jong u hagani ka tayo ba ro shtayo nila yo ma chi shai ki jingker khu blay la pendap chi shai ka jingkemen haga men siem ka jongi way ki samla nila yo ya ka jing ya lap nila yo ka jing hikai nila yo ru ya ka fundraising dinner nila yo ban let ya lap sha PB nang nila yo ban ya let kai nila yo ki jing tuai ni smokeman ya ka jing dor ran khat ka jong blay but ni hagani ka youth week celebration ka jongi but ka theme jong ni ka youth week ka jongi ka dei ka plan u blay ya ka jing em jong phi bala shim na u Jeremiah ka kitab jong Jeremiah ka landong ka ba arpo khandai ka khot ka ba khat way ka ba ong na banga tip la ki jing mut ki banga per khat chapang jong phi ong try ki jing mut ka jing suk ken te ong ki jong ka jing snew ban ai ka jing kermen ya phi ha ka por ba kut jong phi ka ba pen kan mau yangi i way wat lang i don ha ka no ka jing khuslai no ka jing artetien u play la don du pa ya ka plan ka ba bha jong u na ka jing na ka benta ka jing im ka jongi but kum ju ngiru ki ba ya don ren kat hang ni but kitu ki ba page online nga kwa pan pen kan mau ya phi ba play u don ka plan ka ba bha na ka benta ka jong jing im jong phi pila ban don aga jing khuslai pila ban don aga jing artetien nga nget ba ha ba phin page ya gani ka jing shakri ka jongi benta u play wan jong o ipi u play ta ipi wan ra ka jing pen khia aga jing im ka jong phi ba phin yo ma chi sha ya ka ta ka jing pen la yo ka jing pen em but u play pen kan mau ipi ba u don ka plan na ka benta ka jing im ka jong phi I welcome all those who are watching online in the name of our Lord and Jesus in the name of our Lord and Jesus and I'm so glad that you're able to join along with us this morning. This week we've had a Youth Week celebration and it was a success and today we are going to conclude it. The theme of this Youth Week is the plan of the Lord for the lives of the youth, which is taken from the book of Jeremiah chapter 29 verse 11, which reminds us that the Lord has a plan for each and every one of us. So whether you're watching online or whether you're the believers sitting out here today, remember that God has a plan for you. God has a vision for you, and I pray and I believe that you will get a healing, that you will receive blessings throughout this meeting today. And so before we move forward, we will all read from the word of God. Shabanginya chaprang init ban pulilang ya ka ktien ka jong blay kung tanga kerpat ipi baro ba pinya yenglang init ban pulin na ki Proverbs landong ba khan riu ka khot ka ba kalong ba khan riu ka khot ka balai so ba ban penbut na dien jonga ka ktien ka jong blay ka ong to pentelun ya laki kam how try te ya ki jingmut jong me on pens kem ilay ban puliru na ki sam lai puar ka khot ka ba pra ka ba ong to ka khendo baro ban shep ting yo try to ai ba kita baro ki ba shong ha ka perthei kin sngo triem ye u bat ka tien ka jong blay ru ka ong na ki sam le dong ka sam lai puar ka khot ba pra ka ong ngan penang ya me bat ngan hikai ya me haka lenti ka
min lej ngan sneng yami daga bakmi laka khmat hami nilai ban puliru na kitab jong Isaya kalenong ka basan phu phra ka dukhat ka bakhat we ka tien ka jong try ka om utrai unya lamru yami halaka sngi bat un pendap ya ka men siem jong mi haki jaka ring khyang bat un pen khlan ni kishieng jong mi men long ru kum ka per bal ai bat kum ka poliu ki baki jong ka kin nom du shu ile ban puliru na ki Ephesus lenong ka baar bat khat ka shikho ka tien ka jong ble ka om namar ni long ka jing thao jong bala pen long hau Chris Jisu yi ki jing le pha ya ki bau ble la khre lupa bangin yo ya haki kani ka long ka tien ka jong ble ka bapen kan mau yangi bangin IT yala ka linti shaw ble bangin IT yaki plans ki jong yi ki dreams ki jong yi shaw ble ka jing im ka jong yi shaw ble at habangin nang pan IT shaw ble u ble un yalam linti ngi kani ka long ka jing kala kular jong u ba un petin linti ngi kamu tahu pau ba i yala ki khun but ba un pen shat por ngi habangi yat len bai kita ki jing e baro but ba un don ren kat bat ngi but bangi ngi long kita ki jing thau ki jong u ble but u ble la don lupa ya kita ka plan na ka benta ka jing im ka jong yi amen badaga ni ka por tungi let ban pendam lang ka jing duai ni let ban IT yala de ning kong e show ble ni let ban IT ya ni ka por hakikti ki jong try tungi let ban pendam lang ka jing duai hallelujah play try cheese so gani ka por gani ka step up lay ni dap e da ka jing slow up lay try cheese so namar ka jing don kat ka jong me bat ni up lay try cheese so namar ka jing ai ka jong me up lay try cheese so ni dap da ka jing slow up lay try cheese so ya ka e ka ba me melong up lay melong unong thau u jong ni up lay melong unong pen im jong ni at try cheese so melong taw par la ko ba hajan tam jong ni up lay ni ai ngu ya me up lay namar ka jing ai ka jong me up lay ni ai ngu ya me up lay namar ka jing e ka jong me up lay ka pam ju i no ingi up lay ni ai ngu ya me namar ka jing pha ka jong me up lay ka ba yai bon ingi malak sngi up lay try cheese so ni ai ngu namar ka jing dor kat ka jong me up lay namar ba milam pen la ingi up lay i way bangin ya dor kat lang ha ni ka por up lay ban mani ban shakri ka keteng ka jong me up lay ni ai ngu ya me up lay namar mila dor kat ro try but ka youth week celebration ka jong me up lay try cheese so ba milam kar khu shi ka de ingi up lay try cheese so ni ai ngu up lay ki jing ya ro ki bangin la yo up lay ni ai ngu up lay ki testimony ki bangin la yo up lay ni ai ngu up lay ka ktien ka jong me up lay ki bla long kita ki bla ai min sim shi ka de ingi up lay try cheese so hagani ka por up lay ni one man IT la de ki ti ki jong me up lay but kum ki samla up lay try cheese so ai bangin nang ban shani atali tang hame up lay u lay u pat ka laway ka jong up lay try cheese so ai bangin IT lo ni la ka jing im shami up lay in IT la ki plans in IT la ki dreams up lay shami up lay in IT up lay try cheese so ka kam ka jam ka jong ka jing puli ka jong hallelujah try kum ju up lay ai bangin kum ki samla up lay in long shi sha ka jing shai in long ka khu ki way pat up lay haga no ka jaka ka bangin ni dan up lay haga jaka puli ka jong haga jaka try ka jong haga yi hayin ha sam up lay try cheese so haga emang salang up lay bangin long ka jing shai na ka benta ki way pat up lay try cheese so hallelujah you want man IT ro up lay try cheese so ka ni ka jing shakri ka jong up lay ka duai up lay baka way ka benta ka bangin le up lay try cheese so ka long up lay ban don ku rom ye ka kerteng ka jong me up lay ka khu up lay try cheese na do ka nang shimbenta up lay try cheese ka jing ro jing mani up lay try cheese ka ktien jong me ka bangin sa yo sngaw up lay ka duai up lay try cheese ka jing don khat ka jong me ka jing pen sle ka jong me up lay ka duai up lay bo man sia mu jong me un khi up lay ka ni ka jaka menta up lay ka duai up lay bo man sia mu jong me un ta ingi up lay i way up lay hallelujah nya aingu ya me up lay try cheese nya aingu ya me up lay try cheese ka buram baro try cheese ka long tang shame up lay ba imba du play ba shisha up lay you can tell ka jing ya ro tang shame up lay you can tell ka jing mani tang shame up lay try cheese oh nya aingu ya up lay try cheese nya aingu ya me up lay hallelujah yo kanti ma me up lay try cheese ka ni ka por baro try maduai kini baro ka kerteng ba tiang tam ka ba kraw tam ka jong try Jesus Christ amen. Badagan ni kapor
Lade kapor ini begini ban yarok ban manilang yang try de kijing rai badani kapor ngan shu IT no the restoration singers begini lam yingi shaga ket ka jong try de kijing yarok bat kijing mani. Haleluya. Nakasur kebajang kita berta. Haleluya. Haleluya. Ublay long babha. Man kipor. Blay long babha. Man kipor. Amen. Ini kasi. Desi syau blay jungi long babha. Amen. Blay jungi long blay. Ubadai hok menyoleh keburan berkecil. Amen. Gede kasi ngarong ipi mengecat men ngin pendan buram jika ketengah jom try kam tamu gede kasi kapakir pang ini ikup kisam la amen gede kasi kapakir pang ikup kisam la mengecat men ngin pendan buram tengah jom try haleluya rakti tang kisam la gede step on yero you try tak kecik men on yero you try ane ke step nget iway pendan jom pi idap dak kecik sukuman ke bakrau Habis iwan dan syakri ke kerteng ke jong try men kumbau debet uang malak men bagi orang yang ini let syakri try kumta ngawi epi ini ben kemen jika ban syakri try ben wan syakri jong try haleluya ini man thaj jadi ben syakri ben berberong kerteng ke jong amen haleluya yaro you try ini step ni kapan poner syakri ciro ke cimene ni kapan ben kra yang kerteng ke jong try ni ke ciro ke cimene ini ban lek men ban shat men ke jong ke jong try ni ke step iwe ni preng jong pi ini ban long line dun ban shat ke jong ke jong try amen rakiti long lat loy ni ban shat ke jong ke jong try long lat loy ni tak keser ke bajang long lat loy ni haleluya yaro you try ni ke step ini ban Thank you ban penempatan jumpa ini kecilai ban. Jadi kesini baru ban ini men ban shat men ini. Ini ban topic di jong ini kesta. Kasat sudah kebejam. Ini kedua ini kesta. Jadi kesini. Dan itu sini baru berubah. Menjadi fan bagi merasa berkah and then why will you pass jadi why you try lepas bahwa Tuhan yang roh berkah why don't you have to join in why don't have to join in but the love not sabit Pasti berpedoman sampai ke yokin What can it get me? What can it get me? But it's fine. Yeah, it's bad, but I got to I got to but I'm going to mean it that's why. Yeah, why you try? But yeah, why gonna think you're getting the step? Why don't have been looking but the light of gravity? But the game of a door, somebody your hand, and I kind of think that I don't find myself.
why get me from try. Look at it, it's me. So I can tell you from in the step. That's what I'm just saying. Why? What are you trying? Just why? What are you trying? Back down to the why nothing to me? Why don't happen to me? But the light of that is here. The final thing of my soul, the plastic in your thing, why you shining when it's a second one? Oh, yeah, we are the same. Yeah, the jungle run. That was what now. Don't go down. I'm not quite blessed. Don't go Hallelujah. I can see something about Jesus running a step. I can see something about Jesus crying. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yaro you try. Dekat surga berjam. Yaro you try. Yaro you try. Come jam. Yaro you try. Amen. Bless jungi long bakrabo. Amen. Bless jungi long play bakrabo ginang baro. Amen. Pada kecing krau jungu amla benyeshu orang ketin kecung play. Amen. Lalu syah long play bedap dah kecing snai long play bedap dah kecing ye long bakrabo ginang baro. Hallelujah. Ni iban beteng syushu iban bakrabo teng kecung try ni ke step. Ni iban shat man si sinpat iban bakrabo yang ketin kecung try ni ke step. Kili iban long like luat ni ke step. Amen. Long like luat ni ke step. Ini nyimdai iban singauleran ni long piwe ni ke step. Nyimdai iban singauleran ban shat ke cinta kar ke jong try. Amen. Ya ro i try. Liban peteng syushu iban ya ro i krot ke jong try ni ke jiwai ke bang milong play bakrabo. Liban tapik tinggi jong ni ke step. Dan kita jam kita. Play bakrabo, milong play, bakrabo, ya mingwan, ya makibor, akwan, akwan, step, ada step, ada tiga step, jiwa yang roh, yang bikin step, akwan, akwan,
gelap ablen Breaking mau ki Rejome Ken mau ki Kejome Ken mau ya gelap ablen Yang buat jingai Jome dekat serga bersama kuatnya sekali Yang jingai jome Jome Hori buat jingai jome Kadang yang jome Hori buat jingai You can feel the surging go five and money. Banyaroy yang kita yang kejam yang kita tuan. Yes Lord, hallelujah. Oh, you're all my chic, oh, pateng can try. In my nigga, jing ho, jong make and cheese. Oh, Cinderella Bashande. Oh, you're all my Cinderella Bashande. Oh, Imande, you try. Yes, Lord.
yang kiper tami lompakoi. Oh, ang yang kiper tami lompakoi. Oh, kita makimani yang yakin Jesus. Yurabashi kere la bashande. Yurala mashindere la basondere la bayande. Ni don hangikin try. Ban kaang siya making Jesus. Ban roi bakhoy melong try. Ni don hangikin try. Kataw kalong ban mani yang making Jesus. Oh, riba kura la bashi kere la bashande. Yundiri la masendere la bayande. Try ni mani yang making Jesus. Try ni pendam ke try. Oh, try ni mani yang making. Oh, Jesus. Ni ai ka dono chini siya making try. Ni mani yang making Jesus. Yuri la bakura la bashande. Oh, la bashande. Yes, Lord. Long lagi kuy dengan jom kita tanya. Yang itu kita tanya kita cinta kita jom itu. Betul kita benyi ni kita sengi kita pati ni kita sejak. Ni roh ni berkhawi kita jom itu apa. Ni pendal buram ni kita tengok kita nak bawa kita jom itu. Orang yang syai kita bawa jom ini semua kita tanya. Ni kita betul kita benyi kita presence kita jom kita tanya dan kita jom ini kita sejak. Kita benyi roh ni berkhawi kita jom itu tanya. Ni dalam jom ini. But me sa abin jungi we pay the money. Trying is I let shimi go bro. Ya let shimi go. Ya let shimi go jimi. But ya let shimi go jimi ro ke to. Hagi kurte ke jom Jesus Christ pada makapati. Amen. Hallelujah. Ya ro you try. Ya ro you try. Pilih apa sih ngaji tarakar ke jom try ke step. Ngai ti pan ini ngelam ke Jesus. Dap da kajing sngongu ya play namar kajing da rengkat kajang habangi mani bat ya ro ya kerteng kajang try utkum juru to play nang kerku ya pi restoration singers banang pinangla susu pan pendon borom ya play kajing wai bat kajing ro kajing mani bat hagani kapor ila poi pat chakawe ka benta kata kalong bangi let ban runglang kajing duai bat kajing sad kajing duai kadai ka ege ka ba crowd bor bha ka ba khan bor bha ka ba la ban pentelai ki ege baro tien ka jong play ka ong kajing duai kajing kerpat minot jong ba hok kala shibun kum ta ka ni ka por tu ni let ban pendam lang kajing duai idon lightly ki mat jong kajing duai ka mat paning kong bangin duai kadai kajing let mission tour jong i apostle ar khongkram kum bangitip i apostle ilami nang ni ha khat khandai tarik jong niu banai but in sawan pai how niu banai uban wan let banduai bau play undon rengkat pat I let banduai bau play unriun sumaria I indon hapok ka protection ka jong play indon hapok ka jingyada ka jong play ni let banduai ba ka we ka jaka ka ba let kibriu ki dia mat chai ka jingker khu ki dia mat ka jingpen khia ki dia mat ki kamba ki jong play ki ba pher ni let banduai ba ni ka jing let mission door ka jong I kan long chi sha ka da ka ba sei so na ka benta ka hima ka jong play ni duai ru ya ka jingpen tap ka jong play hakit yang baru ke jing don kam ka jong I na du ka jing let ka jong I ka let ka wan ka jong I ka jaka sa ka jong I ka bam ka dit ka jong I ni duai bau blay un pendap baro yakini bat bau blay un don ring khat bat I ngani ka jing let ka jong I bat kum juru nginom klet ru ban duai itu ki brio jong blay ki ba sha shitom na ka benta ka kerteng ka jong U kumbangi yu I hakini ki sngi ladon ka an ladon ka jing perking ya ki brio ki jong blay
bakin syakri ka kerteng ka jong bakin yanap ya ka kerteng ka jong wan ban keren ya ka jinget ka jongki kila shapen shitom don ki ba shapen shitom ki ba sha leben don ru ki ba shapen yap na ka benta ka kerteng ka jong try na ka benta ka jinget ka jongi bat kum ta hagani ka pod ilai ban duai bangin pen pra ya kita ki an baro ba kita ki an baro ki kella ilai ban duai ba ka kerteng ka jong Jesus soitan nom la ban ta ti ka jinget ka jongi ilai ban duai ru ba ki brio ki ba sha shitom na ka benta ka kerteng ka jong try kin yes kem ka jinget ka jongi u soitan nom la ban pinki ya ka jinget ka jongi ni duai bo blai un ai ka bore ki bat kum ju bo blai un comfort ya ki un comfort ya ki families ki jongki ya ki longi ki jongki ki bala ngat hakani ka jing shapen shitom bat kum juru ka baar ka mat ka bangin len banduai ka long ka jing tre ba kraw blai hapdeng ki samla ka balam nitip hagini ki sniu soitan uyale kumnu ban distract ba ya ki samla uyale kumnu ban pengop ha ya ki baro la ka long ha ka social media la ka long haki mobile phone uele kumno ban pen confuse yaki uele kumno ban distract bha yaki rengi te pa plan ka jong blai ite pa blai udon ka plan na ka benta ka jong ka jingim ka jongi iwe pa iwe ite pa blai ukwa bangingin long kita ki soldiers ki jong ulane kita ki shipai ki jong ki shipai ki bakhan ha ka jinget ki shipai ki panom shepti yang ban plai ka kerteng ka jong ki shipai ki ban yalap ya ka gospel ka jong kumta ha ne ka por inlet ban duai ba blai shi sha un pen pau ya kata ka jingit hu pau ka jong ha ka jingem ka jongi ya ka plan ka jong ha ka jingem ka jongi bangi kum ki samla shi sha ba blai ru un pen mi ya kita ki samla ki ken thai ban shenrang ki ban yeng na ka benta ka hima ka jong blai ki ban yeng na ka benta ka gospel ka jong utroy bakin don kata ka jing shlur ban plai ka gospel cheki way but kam tam bakin long ka jing shai na ka benta ki brio jong ni ka purthai aga nu ka jaka ka baki ki don ai bakin long kata ka jing shai ka jing kerkhu na ka benta ka ni ka imlang sa lang ka jongi but ka benta ka balai ka bangin ban duai ka long ka jing pen im ka jing pen hadlo ki samla ki ban shate shakhum aki drugs ki kiat ki kam tu but ki kam auriam ni yo I haki news hagi ni kisni babon ki brio ki langop haka jingti drugs hagi ni ki kam auria ki baper ni I shisha kum nobo soitan u ya le shisha ban te ban khom ye ki khnang bakin ngop haka ni ka kam auria khnang bakin ngop hagi ni ki jingti jingbam ki basniu but kini ki jingti jingbam kini ki kam auria baro kila te la khom shisha ki samla kila penjot shisha ya ka jingim ka jongki but hanga ni ka por inlet bantuai bau blai daga bor ka jong blai ngin pen prana kita ki kentri jong ka pop ka bate ba ko ite bangi shakri yo blai ba kraw bor om dan ka we ka addiction om dan ka we ru kata ka jikwa brai jong ka do ka banla ban yele per sha ya ka bor ka jong blai amen kum tangi let bantuai ba ka keteng ka jong jisu ngin pen prai kita ki kentri jong ka pop ba ka keteng ka jong jisu kita ki samla boro ki balang ngop na ka addiction kita ki samla boro ki balang ngop na ki kam aure ki ba pher ki yo ma ka jing pen em ki yo ma ka jing se kini omah ni ka jimpan lanjut ke panau try Jesu amen beraka ni ka por chukran the English kini ni kitu gibam sngoto online or gibam sngoto khasi now before we move forward we are going to pray together. There are 3 powerful prayer points that we are going to pray about. The first point is the mission tour of our apostle Reuben. We will pray that God will be with him, that he will be under God's divine protection, that God will provide for him, and we will pray that wherever he go, people will receive blessings, will receive salvation, will receive healing in Jesus' name, and we pray that God will provide for all his needs. And also we will not forget to pray for those who have been suffering for the name of Jesus. We've seen that there have been laws that have been imposed against them. They cannot stand on their, they cannot speak their faith, they cannot even talk about their faith anymore. But we will pray for God's deliverance. We will pray that God will strengthen those who have been suffering, that God will give them his peace, will comfort them. And we will pray for the deliverance and salvation especially of the youth who have fallen into the trap of addiction, like
drugs, alcohol, theft, and many other lustful desires. We will pray that God will break all these chains of desires, all these chains of sin, and we know that we worship the God who is powerful, that in His name every knee shall bow and every tongue will confess. And so we will pray that all these chains of addiction will be broken in Jesus' name. And also we will pray for the youth of our church, that they will have this revelation from God. They will get this fresh revelation from God, and that they will understand the plan of God for their lives, and that they will live for God, and that they will be the soldiers of faith for God, the army of faith for God, that they will truly commit their lives to Jesus, that they will truly be the servants of the Lord, and that they will be the light, and they will also be the blessings for this world. Amen. Let us all pray together. Hallelujah, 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 try Jesus. Ani kapor ablay gani ka step gidap ka jing smongu yami ablay try Jesus. Bamila penla igi ablay try Jesus. Begini don ren kat lang ni ablay try Jesus. Hallelujah. Itip ablay try Jesus. Melang ablay unong pen em jungi ablay. Melang unong pen kia jungi ablay. Baka kerteng ka jong mi ablay try Jesus. Ki baru ablay try Jesus. Ki longi bala ablay try Jesus. Ki kosi you condemn ablay try Jesus. Hallelujah. Oh, teliat kin pla ablay bamilang ablay try Jesus. Hallelujah. Ani kapor ablay gi wan bentuai try. Nakapinta ka jing let mission to jungi apostle ablay try Jesus. Ngaduai ka jing doreng kat ka jong mi ablay. Ngaduai ka kti ka jong mi ka long halor jungi ablay try Jesus. Ngaduai ka jing pensle ka jong mi ka long halor jungi ablay try Jesus. Ngaduai ka jing yada ka jong mi ka long halor jungi ablay. Bakawe ka jaga ka ba in like ablay. Ki pray kin yo ma chisha ablay ka jing penkhia ka jong mi kin yo ma ka jing Pelatu ka jong me ablay kin yo ma ablay try Jesus ka jing pen em ka jong me try Jesus ngaduai ablay try Jesus bagani ka jing like ka jong ablay try Jesus kan long shisha ka jing ka khu ablay try Jesus ki way pad ablay ki pampatir me ka kerteng ka jong me ablay try Jesus o bakin pediang me ablay ka munong pen em jong ki ablay bagani ka jing like ka jong ablay try Jesus kan long shisha ablay ka pajam ablay try Jesus na ka pinta ka hima ka jong me try Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Ya iti ablay try Jesus ya apostle hadu ba inda one pai pat chablay ablay try Jesus shagani ka jala ablay midwai ki jingdor ren khat ka jome Jesus but I ablay try Jesus. Oh, pen chat bor mami I ablay try Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ongi one man iti I kikti ki jome ablay. Hallelujah, hallelujah. Idwai ru ablay try Jesus. Nakapinta ki to ablay try Jesus ki bala shashi to ablay nakapinta ka kerteng ka jong me ablay try Jesus ilay banduai ablay try Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Idwai ablay try ya ka jing doreng khat ka jong me ablay try Jesus ka jing isne ka jong me ki ablay try Jesus idwai ablay try Jesus ki no ki plan jong soitan ki ba yale ban te ban khum ki ba yale ban khanglat khanglinti ki ablay ngadwai ngada tu mok ka kerteng ka jong me ablay try Jesus soitan Laban tati aga kerteng ka jome ablay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngaduai ablay makitiki ain bala pen mi ablay try Jesus ban khanglat khangninti ablay ngadu mok aga kerteng ka jome ablay try Jesus. Oh soitan laban yeng manyele persyai yengi ablay aga kerteng ka jome ablay try Jesus ban yang kitaki ain ablay on pen kala ablay try Jesus ban kan wan biang ablay kata ka Jesus ablay try Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Idwai ru ablay ka jing doreng kat ka jome ablay but kinto ki pala shashi tom ablay try Jesus. Oh, mamen ai hiki ka jing men ablay try Jesus. Mamen comfort hiki ablay men ai hiki ka bor ablay bakin yang scam ka jinget ka jong ki ablay. Oh, sagan nam laban pen ki ka jinget ka jong ki ablay try Jesus. Hallelujah. You want men ai ti ki hakikti ki jong me ablay gitte ablay try Jesus mamen dan ka plan na ka pinta ka jingem ka jong ki ablay try Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, yami ablay try Jesus. Hallelujah. Yami ablay yami Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngitwai ru ablay nakabenta ki samla ka balang ka jongi try Jesus. Ati ablay ba medan ka plan ablay nakabenta ka jingem ka jongi ablay try Jesus. Ngitwai ablay try Jesus hagani ka por try ba med Peni power ablay try Jesus kata ka jing itu power ka jong me haga jing em ka jong ki ablay try Jesus. Oh, hallelujah try. Oh, bakin ideal ade shame ablay try Jesus. Kin ideal ka jing em shame ablay. Kin long chi ablay kita ki samla ablay try
jong me kiban yang ga jing shisha ga jong me ablay kiban yang ga jing khoi ga jong me ablay try Jesus kin long shisha kita ki samla ablay try Jesus kita ki shipai rat ba ga jong me ablay try Jesus hallelujah kiban play ga keteng ga jong me shaki way but kiban ya love ga gospel shaki way ki chat ben real ablay try Jesus hallelujah ngaduai ru ablay try Jesus bagin long shisha kita ki samla ablay kiban dab ablay ga jing ay ga jong me ablay kiban dab do men see mu jong me ablay try Jesus oh hallelujah ngaduai ablay try oh bagin long shisha ki samla ablay ga jing shai jong ani ga perthai ablay try Jesus kin long ablay ga jing gar khu ablay aba ki dar haskul ablay kin ya labe ga tien ga jong me aba kin dan ablay ga jagat try ablay try Jesus kin play ga kerteng ga jong me try aga do ga jaga ga baki ki dan ablay kin long ablay try Jesus ga ga jing shai shiki way but try Jesus hallelujah oh hallelujah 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 itu waru ablay try Jesus naga benta ablay ki samla baro atry ki balang ngop no aga jing khyad ablay ga jing drugs ablay try Jesus ki kam aure ablay ga jing thiam ablay try Jesus iyo shisha ablay try Jesus babon ki long yin ki la prano ablay try Jesus iyo shisha ablay try Jesus bagi kami ki pa ki haban ki ka lingkor ga bakhya ablay try Jesus bau saitan la ya le shisha ablay ban do jing kermen ki try Jesus hendra ite ablay bangi shakri ablay bakhan bor ite bangi shakri ablay wa ember wa shisha ablay try Jesus baga kerteng ga jom ya ablay try Jesus hallelujah on ben prana ya kita ki kenje jong ka pop on ben prana ya kita ki addiction ha ga kerteng ga jom ya ablay try Jesus ngadua ya ablay try Jesus ha ga kerteng ga jom Jesus bagi ta ki addiction baro try Jesus ki jing up ha ga jing di drugs ki jing up ha ga jing di kyat ki jing do ki jing thiam ki kamari ya baro ga du mok ha ga kerteng ga jom ya on ben prana ya kita ki kenje ablay ha ga kerteng ga jom ya ablay try Jesus ngadua ya ablay bikin yo ga jing lat Lord ablay ga kerteng ga jom ya ngadua ya ablay bikin yo ga jing benem ablay ga kerteng ga jom ya ablay try Jesus ngadua ya ablay try Jesus bikin pediang ya me ablay ko monong penem jong ki ablay try Jesus kin yo mari ga jing kemen ga mana me ablay try hallelujah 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 ong ya aingu ya me ablay try Jesus hallelujah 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 o ka buram barok kalong tang shami ablay ka buram barok kalong tang shami Jesus oh nong penem jong ya ablay try Jesus hallelujah hallelujah doa ini barok kerteng ke bakrau bertam ke jong Jesus amen barhaga ni kapor ipoi pat ka we ga benta Shama ngin yo sngo ya ka ktien ka jong blay in ban yo sngo ya ka jingruai na ka youth ministry Shillong ban ni ka por banom penslam ni ka por na kerpat ya ka youth ministry na Shillong bakin wan chakmat bakin ai ni ka special number ka jong ki Hallelujah. Hallelujah. Ni nak youth ministry nanti ars Shillong gidan gawe ke Chiang Rai ban ICP. Bat keteng juga Chiang Rai ke dai puran ke jing temu baca nai pi banyak. Bat kani ke Chiang Rai la di bathau di Miss Juliana Wanra.
Tungin ai ke jing thapti ke bakham jam ye ke youth ministry national. To blay nam ker khu ye pi youth ministry unang ra ye pi betkum ju ya Miss Juliana to blay nam ker khu ye pi blay nang ai ke jing ai e pi pi nang la shu pan thau ye ke jing wai na ka benta ka buram ka jong blay. Pan hakani ka por na poi pach ka wei ka benta kata ka long bangin let ban yo snow ye ka ktien ka jong blay. Hatu pi kemen ban yo snow ye ka ktien ka jong blay. Ngam so shot sam tia if you borode atu pi komen ban yo snow ye ka tien ka jong play amen ka tien ka jong play shisha ka long ka jingbam ye ka mensiem ka jongi ka ai bor ka long ka ta shalak ye gi lenti yat ki jongi ban hangani ka por an khotno yu shakri jong try elder elnathan iban sam shangi ka tien ka jong play dong ile ban welcome ye ka tien ka jong play ile ban pjas ngum hai ka tien ka jong play but yu shakri jong try da ka bagi thap ye lak ti. Hallelujah. Yero utrai. Ting ai ku blay ut sande na kebenta parwok ki samla ki long kemi ki long pa bat kumju ki hap ki beret ki don lang hani kapor bat kumju itu ki para banget bat ki parlok ki bapet nang baka social media nang baka YouTube channel jong ka balang NTRC ngai ku blay it if he wait boy ha ka kerteng ka bat thiang tam u Jesus Christ balong nong pen im jongi tinga nengkong ngapen pau ka jing songo ka bakrau yo blay bau penla yang hilang iwe bangin wan ha ka yeng ka bekentang ka jongu ban yaro ban pen krau ban pendon burong ban mani ka ni ka kerteng ka bahalo jing kerteng baro haleluya ngamla u khanda sngongo ye ki nong yalam ki ba iet ki jongi ya kabagi ai hanga ya gani ka kabu ya kabangan yasam ya ktien ka jong blay hapreng ki samla bal hapreng jong ki para bangai baro ki badon lang hangni hapo jong nagi ying mane ku blay shibon ai ku blay nadu ye bible teacher Mrs. B Khongkrom i balong ru i pastor in charge jong ka circle Shillong but ai ku blay ru nang taw shakri jong try apostle i badon haka lengkha mission ai ku blay ru nak benta ki dikan ki dikanes jong kabalang bar ya baro ki para samla ba ie ki badon nadu ka basdang jong ka youth week nadu ka sibaar nilayok mat sisay ki zikr khu ka we ka program hadir ka we ka program ngapen slori ki samla ki bom shimla yo bani shim benta hakani ka tayo bakerpang mentau snem tayo bakerpang ki samla ngapen slori pi ya ka ba phian ya shimenta hagini ki snam ki banwan pelai ya ka por ka sita yo jong pi ha ka shisnam ban shakri yo try ha ka ta ka sni jong ka jinglong samla ka jong pi haleluya ti nga shimru ya ni ka kabu kum ka kabu ka bakerpang ya nga bangan keren ya ka tien ka jong blay bat ban ya don bentaru bat ki para samla lese ka dei ka youth week kaba khaddu ya nga kumusamla bangan keren ni katien ke jong play banlu banya syakri lang hapdeng ki samla haleluya bangan is kempat baga jing syakri naka benta kerteng jong try hapdeng ki samla kanong kut henry kumusamla le segani gede gasien kaba khaddu banya celebrate ya ka youth week ti hani ka por ngin pendang shwa ha ka jing duai ha shwa bangin ya phai bat nga na ka tien ka jok ublay ngin ya pendam lang jing duai ngin duai ublay ker khu yangi leng ba ka tien ka jok u ha ka ni ka step jong ka si dong ilin ban pendam lang ha ka jing duai long bala ker khu ya ka kerteng ka ba khuj ka kerteng ka ba krau ka kerteng ka ba don bor ka kerteng ka ba halo jing kerteng baro ka ni ka kerteng ka jong me kin putra jisu ngiwan ahmad jong me ka ni ka step jong ni ka si ban ayu ya making ko try sa sisien pan bangila ban plate ya ktien ke jome ban ablay jong atry ban snap ban shot score ayu ba medon ban keren na pleng jongi ha gani ka clip mat jong gani ka step ban apdeng jong gani
ka youth Sunday ablay jong atrai hoi king ko pa kodor ku blay shibun ya ka jing dor kat jong men adu bangi sedang ya ka jing syakri hadu ka ka klip mat ka bamentang idon kami o mensi ma khot jong me uban trei ha pedeng jong i kat bangi dang kren kat bangi dang syarai kat bangi dang sam ya ka tien ka jong me pensle nga king ko trai klem me ngam la ban long ai ru em king ko trai henry di ma me bakentiu di ma me bara ban ablay jong pendon burom ya la ka kerteng ka klip mat king ko trai ai penslek jom mekan tuj hanga ai jing penslek ka jom mekan tuj habaro ki ban yo sngo ya ka tien ka jom me ha ni ka step jom ni ka singing ko try shamingi ai lot ya ka buram ka jinggo ba ka jing ya ro ha ka kerteng ka jom jisu ngadwai ban ngapan amen amen kum mangitip ba ka theme jom ka ni ka youth week mentau snam ka dei ka plan ublay ha ka jing jom pi kaplan ka jong blay ha ka jigem ka jongi kum kisamla barka don ka plan ka jong blay ha ka jigem jong way pa way ubanget ha u Jesu Christ haleluya lese kani ka kubor hoy ngan kren ha preng kisamla bat kan long ru ka kubor ka ban ya deiru bat ki long kami ki long kpa wat bat ki hep ki beret pat nganget ya ka bangin ya syakskor ya ka tien ka jong blay hagani ka klip mat ka bamenta ngapu ya ki jingkeli kum ka jing sedang ya ka jingkran jonga hagani ka step jongani ka si hatu lajudon ne am hatu mi lajudon ne am hakata ka jaka ka bangim kwa bandon hatu mi lajudon ne am hakata jaka ka bangim kwa bandon hatu pidon ne am hapdeng jong kata ka jigem kaba phim sem las ngotenan ngarang ya kendo hagane ka singi tho dieng hagas tho dieng men miet ngarang kendo e wei samla onda haba ngala ya kren bat ya slok ya tien ka jomplay open pau ya ta jingya lenti jong u kiba ulayat kum uta u kristan uang badon kipor kiba ngadon hapdeng jong ka jingem ka bangam kwa bandon bat nga persyang ban lait nang ta henry ngam simala ban lait bat muslim dah ki benai bla dak makendo e we pat urang ba ubadang ya le thma bat ka kanser ladon hapdeng jong ka last stage jong ka kanser uang bangam pat ju ya kendo kum kani ka jing ya kendo ha ka jing em ka jonga wong akwa ban lat no la dalom da kanu ka la da kanu ka rukom ngakwa ban lat no na kani ka jing em ka bangadon menta ka jing keli pi ki para bangai ki samla hatu pidon ne em ha ka bakum kata ka situation jong ka jing em ka ba pidon ha kata ka situation but pim kwa ban yo i kata ka situation juga jingem ba pi kwa ban light nang ta ngayo snow ye iwe ikong hagawe ka sing yesu snow na ma habaya don lang hapo kali ngayo snow ye iwe ikong yo ngam kwa syu ban sa hasilong namar hasilong la jelay palat ke jing snew jelay drops jelay ke jing ya peniap mental don saka jing inject ya HIV jing inject jubor ya ki kena school ya ki briu bayang bayang ga lenti iyo ngakwa bandon no sya jengai jong kanong ba silo namar ngam haka jing yo i jongai ong ngam yo isu ya kata kalawe ka ba pernai haka ta ka jing syong ka jing sa haka nong ba silo Henry habang ipek ha kibakum kini ki jing yasham jong ka jing em hapneng jong kibakum kita ki jing yasham ngihaman perkhapat kumno ublay udon kaplan yo ba kita ke jingmut ki jing perkhat ki jong blay ki yapher na ki plan ba na ke jing perkhat jong ikum ki brio namar ka plan ga jong blay wat hapneng jong kata ka jing sniu ka batau ya udang don hingga pelan ke babahan entah lagi jom kibriu tong ini ong lang haleluya dikatakan ketika tim jong
Kayudwik menta usnem Jeremiah athuwe khat khandai ngan puli yakani ka benta hadian jong katangin sa yalet sa ka background jong kani ka kita bat jukhang tam jong kani ka lenong Henry tungin ya puli shwa yakani ka dekhot Jeremiah athu khandai khatwe ka ong kumne nabang atep yaki jingmot ki banga perkhat sapang jong pi ong utrai ki jingmot ka jing sukeng te om ki jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ya phi hakapor bakut jong pi ban ai ka jing kermen ya phi hakapor ka bakut jong pi haka Bible parang on I know the plans I have for you declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. Kendiat aswa bangin ya pek na gani gadakot Jeremiah arpuwe khatwe arpu kundai khatwe ngakwa bangin wanra ya ka background jong kani ka lenong kenang bangila ban smutu ya kani ka dakot kabangi bu kum kathim namar ban super khat ya kani ka dakot ka bas smutu nat hadu kata bat kan longru ka bas smutu nat wat hadian bangila dak ban kren ya kani ka kubor Henry ka don kami ban tip manoba kren bat ya no la kren kani ka dakot bat haka situation ka ba kumno kibriu ki don haka tu ka por habaki wo snow ya kane kasur na utrai kaba uong ngadon ki jing perkhat ki babha sa phangjong pi ken mau ba ki Juda la syarim rau haki Babylon hagani kepor ki Juda ya ki Juda la syarim rau haki nong Babylon hakas pasnam sanspa prapunyo BC before Christ sanspa prapunyo BC lada pin pet naga history pin syam bagi Juda la syarim rau hagi Babylon ti hadian ka kani ka jing syarim rau ha Babylon namar ken mau yani go we haka Israel kidon la divide haki arteli ki hima hadian bau skim Solomon ulayap no la penya khlat yaki Israel haki ar benta kawe gade ka Northern Kingdom, kawe gade ka Southern Kingdom. Haka Northern Kingdom kidon nyo teli ki tribe lani nyo sipo teli ki jai ngamud bana. Haka Northern Kingdom kidon sipo ki jai Israel, haka Southern Kingdom pat kidon tang ar ki jai Israel. Kata gade Judah bat Benjamin. Di kini ki Judah la syarim rau yaki haki Babylon haji shisha ki Assyria ki la rimrau ini ki Northern Kingdom jong ke Israel kamut ki Shipho ki Jad jong ki kun Israel la syak rimrau no haki Assyria but Assyria ki la Jothma Persya ki Israel ya ka Northern Kingdom but ki Persya menta ban Jothma sa ya ki Judah onda bakila Persya ban Jothma ya ki Judah Henry Kim Shimlala Kuma pitip lese usim Hezekiah ula duai ban utrai ula wanra ya ke jingjob haki Juda ban pelat ya ki Juda na ki jong ki Assyria ban hadu bala la peniap no ya kita ki Assyria kumbasilat praposan hajar word lada pin yo i ya ta pin pe arkis iem kal nom bakhat khandai khot balai posan henry nganom pule pila ban sutho ya ni ke benta arkis iem khat khandai lai posan hang tu ke yathu yengi ba us iem Hezekiah ula duai baru blei ula wanra ke jingjob ke Judah teki isir ki Assyria kimla ban rimrau ya ki Judah kila ban rimrau tang ya ki Israel ya ki Northern Kingdom Henry ka Southern Kingdom kim simlala ban rimrau ki Assyria ki hab ban let pet no sha Nineveh Henry smosi pan bakini ki Judah hadian bau trai ula ai ke jing job thma ki kini ki Judah ke bagi lale kalau
haji sisa ki dei ban mani utrai ban ong trai ai ngu ya me mela pen job e katma ai ngu ya me mela ai ka jing job engi hapleng jong kane ka bang ila dei ban syaring rao dei ban syarem no aki Asiria Henry ki Judah ka ai ka bagi lale ki sna blei thau ki mane blei thau ban haji sisa bakin ko ngu yo blei kin penret ila dia khmat jong blei Henry ki yang persya yo blei ki im ka jing im ka balong persya be ya ka mon ka jong blei bat kumta u blei ula syakno bagi Babylon kin job thmai ki Judah Onda bagi Babylon kilawan ban ring brau ya ki Judah bala syaring brau ki dari nong Babylon lese bikin mau ya u Daniel Shadrach u Meshach u Abednego kadai ka juga por bala syaring brau kini ki samla Hebrew la syaring brau no sya Babylon ti kini ki hadim la syaring brau dos im Nebukadnezar kini ki khun Israel ki haban yad lenti kumba news pa mail lengba ka Rishab bat kim don choice da kumwei pat kim don jingjiet da kumwei pat ki haban shu pendem hakinong Babylon ki sliang habdeng juga Rishab ki nong Babylon ki di yala de ki khun Israel ki terkhong rau kadon ka jingye ka bakhrau habdeng jong kini ki khun Israel habdeng jong ka jing syaring rau ha Babylon tika ei ka ba kini ki nong Babylon ki lale sim Nebukadnezar lale kata kalong siteng na kita ki khun Israel uyalam biang sya Jerusalem bat upha yaki ban rep ban tung ban tep bat ka ei ka ba kami na Jerusalem ki bam kini ki nong Babylon te uwei na kita walang ordinary person lani ubriu walang ordinary ude Jeremiah baru Jeremiah om simla syaring ya sa Babylon udon ha Jerusalem tamba wala udon ha Jerusalem rengkat bakat tu kat neki ordinary people Henry uni kiniru ki don lang ban trei ban kata anak benta ki nong Babylon Deu Jeremiah uyo I hadu kanu ka jing sya le ben ki kentei Israel hadu kanu ka jing sya le ben ki kana hadu kanu ka jing sya le ben kita ki rangba na ki pailang ki khun Israel la to kapor sya pentre sitom sya syo sya le bun pojat pilak semua tu iya ka jing sya rimrau kadai ka jing em ka bakordet ba ka jing em ka basaja hadu kata Hoi ngampat ju syak ring merau haga jingim le sena pring jong iru ngimpat ju syak ring merau Henry ngalamat ya kipor haga jingim jonga kabanga hab ban sa jengai na yeng hab ban mat igi jingbam kiba ngi khasi ju bam hab ban chuyo sngo ya ka e ka baki we ki kran ring sungthu ya ka e ka baki kran ka atmosphere ka pair ka environment ka pair ka sun beneng ka pair akan mau gitu kipor bangilet ban puye hakapor ka khlikmat ka banga poi neng kong hakerla ngong try tip ngala ne ban pendap lai senam ne kejing pule bat ki barok ki kalalut kwa ban yo I gin men ki para I bahi basam ki para banget om yo I yo sngowi ne ki briu ki bakren da kaktin Malayalam handai musngo thu stang tang siken tien ro yo snow ya yo I ya kibriu kiba don saudong jonga Henry kamdon kandiat wat ka connection rubat ki ngange nya bagi khun Israel ki don ha Babylon palat bani kata om dei tang bakim snow tenat ya ka jingbam om dei tang bakim snow tenat ya ka Maryam ya ka environment ka bagi don Henry ki don ru kata ka jing sya pensitom hari nongwe Hadu baki ni ginong Babylon ki wan ban keren dandai ki ruai ngi gejing ruai seyan semua bahat tem gitu gidui tara ruai ngi gejing ruai seyan bagi kun Israel ki om kumnungi la ban ruai gejing ruai utrai hakari nong we habadon apreng jung gejing syakri mrau om don gejing kemen hoi hakani kapor
Kido kibadon ha Babylon kidon katu kat ni ki prophet napdeng ki kon Israel kibadon ha Babylon kisdang ban ai ka false hope false message ki om lei ngin salat no nang ni tang arsnem yo ngin salat no tang arsnem o ka jing rang ri mrau kan sakut no kata kari ka false hope ka ba ki kon Israel kibadon ha Babylon ki yo Henry Jeremiah na Jerusalem udon hapdeng ka jing syakri mrau but utrai Ukraine ka message ha u Jeremiah haleluya utrai Ukraine ka message ha u Jeremiah ubagi nong Babylon kimut yo Jeremiah udai tang way na kita ki ordinary people udai tang way na kita ki briu ki balong riu pat ba kan mau gani ka way para bagai ko ye kan mau gani ka way ko ki para samla let's say ki way ki pet ya pi filong tang kita ki ordinary young people pidei tang kita ki samla wis long ordinary henry kan ya tu e pi blay ulang ban pendon kam ya ki briu ki balong ordinary na kamenta ka kam ka bakrau ka jong utong ini ong lang haleluya la daula ban pendon kami nong tong dok ha ban long kita ki nong le kamba ula ban pendon kam ru yang i la daula la ban pendon kami unong aplang prot ban long usim ula ru ban pendon kami ngi haleluya la daula ban pendon kami ki babun ki briu ha ka Bible kentup yo Jeremiah wangi pule menta ula ban pendon kam yang bat yang iway pa iway. Tung ini pet ya ka message pat ka bau Jeremiah uyo. Tung ini pai bat nga ka kitab Jeremiah nga kwa bangan pule na du kalunong ba arpo kendai ka dekat ka basaw. Ngan pule na du ka dekat ka basaw. Ter bangin yo ya ka message ka bau Jeremiah utho. Lada pin pet ya ka heading jong kani ka lenong ka ba arpo kendai. Pin yo ya ka tu ka heading kabatho ka city u Jeremiah syaki basyomra hal dekat basam kumne uang utrai kipan ublei ki Israel ha ki basyomra baro ya ki bala penring mrau na Jerusalem Babylon dekat basam tutei kiying pi bato syong haki tu thung ki kper bato bam ya uso jongki lanangin perkhat ya kani ki nganget ba kini ki kon Israel kina ong balik utrai Ukraine da kani garukom kai baja hari nong wei ngin sinayeng dese ki ba sinayeng ki sngotu adu kat no ka simpor man sinayeng khamtam abaduna pisa yang si yang upaya, yang si yang unarat, yang si yang ubim, yo iyo ne man kasingin rim lakan pendam. Hari blay uang yang ikut Israel. Kini ki nong ya tu lupa ki bom day ki om atang arsna mu blay. Unbu ya pi Babylon hari Jeremiah uang blay uang. Haba pidon hakani kari nong way to te ki yeng ki jong pi. Nang ta om day tang ban te ki yeng. Henry to thong ki kper lani thong jor thong ki so ba mi ki so ki bapidan nang ta to yo yala ki tanga batu pen khai ki khun senrang ki khun kan thai batu pen yo tanga ki khun senrang jong pi to ai kurem ya ki khun kan thai ha ki tanga bat kin kha khun senrang bat khun kan thai bat kin nang bon nang ta to wat nang duna message ka kala da khongpong ha ka jing yo sngo jong ikon Israel ki khmilti o la poi ka city no ka city mentana Jerusalem ha Babylon la poi ka city ale ngin ya puli kumno blay udon man kren Henry Maria puli ya kalan ka badengkong ki ong kumno ka kren kumne lese don apling jong ki nyat biang ki khamat ki ong to sisungan puli biang yo kamde kumpang yo i Henry ka message no blay ka long da kompong nganong e pi hapleng jong ka jing yasham jong ka jing em jong ikum ki brio u blay don la ka jong ka plan la ka jong ka jing temu haleluya ka bangi kum ki brio ngimla ban bu jing kali persya e blay nama ka plan jong u ba ka plan jong i ka ya pher bak lebak ka ya pher kumba ka beneng ka ya pher ka jengai ka beneng na ka khendo kum ta ka plan jong briu ka plan jong blay ka ya pher
Tongin ya pule syu hang ni ka tien jong blei ka ong syu de khot banyo tu wat yang ka jingsuk hakata ka shnong siang ka bangla perning mrau yu pi bat tu duai hau trai na ka benta jong ka tu duai hau trai na ka benta jong ka hang ni ki khun Israel ki ong ani kini ki baring mrau yang i mentangin wat ya ka jing peniasuk bat ki kini kiba syok kiba sempat kiba lebeng lesi ulok ong kini kiba lebenya kalok jong aku nungan doai na kebenta jongki kini kiba lebenya ki khun jong aku nungan doai na kebenta jongki kumnungan wat ya kajing yasuk baki namar kajing sok lani kata ka shalom ha kajing jongki ka dei tang ha Jerusalem kam dei hamno hawai pat ka dei tang ha Jerusalem Henry ublei wong tu doai ya kajing sok idon kam menduai nam takeri idon kam menduai nam takejai benrio imla menong impact no nakane ka nong ba silong snaying saboy snaying saweipat banyo ya ka jingsuk Henry em ublei ubu yangi bangin duai nam takeri banam takejai benrio haleluya ublei ubu yangi kisamla juga balangku ban yeng ban tengshan na ka bentau try but what ya kita ki nong shun jong iru ka de yang iban duai dekat bapra na bakumne uang utrai ki pai u play ki Israel wat sha ya ki nong yetu lupa jong pi ki bah pedeng jong pi baki nong kan jong pi bakin syukur ya pi lemne wat ngap ya ki jing post new ya ki ba pi post new Naba kia thulu pa lam ler happy haga kerteng jonga ngam siem pa manga yaki ong utrai kidon armut kinong ya thulu pa ki ba lam ler ki ba yen tu ki ba ong utrai ki ai ka false hope ki ong utrai undon perlat ka jing rong rau hadien asnem uta ude wahab bat usedekaya wa pila ban yo i ka kerteng jongki dekat ba arpuwe kini ki arteli ki arngut ki prophet ki aya ka jinget lupa ka bomday Henry ublei ukren lengba u Jeremiah barang Jeremiah maham ongi ki kun Israel ba syaring rau Babylon wat nom ngai ya ka jingkren jo gini ki nong ya lupa balam ler wat nom ngai Henry ngai ka ka bangangan ong dekat ba sipo na ba kumni ong utrai on dala pendek nyo posnem ya ka Babylon on dala pendek nyo posnem ya ka Babylon ngan wan i ya pi bat ngan pendek ya lagi ketien ba bahasa pangjong pi da ka ba pen pai pat ya pi syakane ka jaka kat no snem nyo posnem don le se si tengah lai kali hei kat no snem pi mentah san po ani san nyo po dan imne la hiap no ang ni Babylon kila sedang banyak hensnam hatu kan ni ka plan ka jong blai na ka benta jing yak nak ka jing im jongi ba nyo po snem in sasa ha ka jing ring rau ba u blai un sawan i hadin jong nyo po snem un saya lampat yang isya kata kari ka bangi ngiwan Kun Israel don na preng jongki gilas ngolongo amde don na preng jongki bon na preng jongki gis ngolongo bon na preng jongki gis ngolongo hang ning lek mata ya ka dekat ka ba ibu ya ka thip dekat khat we na ba ngatip ya ki jimod ki ba nga perkhat sapang jongpi ong utrai ka jingmut ka jing sukeng te om ka jong ka jing sneo ban ai ka jing kermen ye pi ngan puli ka kum ka translation ka original translation ban ai ka jing kermen ye pi bat ya ka lawe ha ka jing em ka jong pi haleluya kata ka de ka ka ba uble udon ya ka message hapdeng jong ka jing syaring rao hapdeng jong ka jing syaring rao uble wong ngatep ya ke jingmut ki banga perkhat sapang jongpi para samla ba ie ublei utip ke jingmut ki ba pi uba perkhat sapang jongpi
Yo don let say na preng jongi hagani ka step jong kani ka si. La bende ki long kemi ki long pa. Pi don ha preng jong kata ka situation jong ka jing em ka ba pi ngau kum no ngan like no nang ni. La no ngan yo i ka jing rap na utrai. Let say don ki parlok ki ba page nang ba social media. Pi don ha preng ka jing sha rim ra. Om dei ka jing sha rim ra ha Babylon. Henry ka jing sha rim ra ha drugs. Ka jing sha rim ra ka kian. Ka jing sha rim rao ha ka jing kwa jakya ka jing sha rim rao ha ka jing em boman bat pi perkhat la no ngan lat ringan ya thu ye pi ka ni ka step ngani ka si bau blay udon ka jing perkhat ba ka plan pa phanam ta ka jing em jong pi haleluya tungin ya pe ngadon kumbalai teli ban pen ie pi lai teli ki plan ki jong blay na ka benta ka jing em jong i lai teli ki plan ki jong blay nam ta ka jing em jongi samla ke jing em jongi ki bangai ka beneng kong uplan ban ai ke jing suk hap deng ke jing jenjar haleluya ublei uplan ka beneng kong e ka plan jung u golong ban ai kata ke jing suk hap deng jong ke jing jenjar wat pikan mau ki senran ki jong jisu hap ki don hap deng jong ka jing hap deng jong ke duriau labe ke jingki palo jongka eryong hakata ke jaka o kalien kala jan saban ngam Henry hapdeng jongka ta ke eryong jongka jingiem ublei uan hapdeng jongka ta ban penjai jaya ka haleluya walada ngiyo i ba ujisu sim lakulare ki senran manong ka jing yak ling lang ba ka duriao ka long bet ka basuk sim lakular kumta Henry ukular ban pen poi ki sa siliang jong ka duriao haleluya kan long ru na ka menta jong nga ba jong pi walada ka ni ka jing em jong i ka ni ka perthei lesi ka deyengi ban yat lang ba jong ita ke jing e jong ka jing em Henry ka plan jong u golong hapdeng jong ita ke jing jen jar un ai ia kata ka jing suk ki khon Israel hapdeng jong ka jing sha ring rao nganget ban hapdeng jong ikut Israel ki bas ngau thu ya ka ni ga message na Jeremiah don hapdeng jong ki yo no ek ta ka relief ya ka jing pen tengan na kata ka bor badong trai peleng hapdeng jong ka ni ka jing sha ring rao Babylon hapdeng jong ka ni ka jing bom ngau tenat jong ka jing em Henry trai mekular bamen ai ka jing suk dia kata ki ko trai ka bangidon kame namar nga smotu abang ipuli ka situation jong ka jing em jong ki kon Israel ka ni ka por ka e ka bagidon kame ka de ka jing suk hang ni ka om kuno ka ni ka tien ka jong balai ka om na banga tip ki jingmut ki banga perkhat sa phang jong pi ong utrai ka jingmut jong ka jing suk ken te om ki jong ka jing sniu kila kedang ban mat ya kata ka jing sniu na Babylon kilangnya oh lapan shitom haba kaktian jong blek om I know the plans I have for you the plans to give you peace not to harm you kini ki kon Israel they had enough harm kila siapan shitom man ka khlimat kimyo ban piasuk kimyo ban lekat ka bakimon kimla ban jet ka bakimon Henry ka bakum ka ta ka por ka don ka message no blake om ngadon ban ai ka jing sup hapdeng jong ka jing jenjar don bun ba ki brio hangani ka perthai ki wat ya ka jing sup don na preng jong ki wat ya ka jing sup ha ka jing em da ka ba be ki rong phong jong ka perthai don na preng jong ki wat ya ka jing sup dan ka ki perkhat ba ka jingsuk kan wan na ka kerdang ka ki yo don na pring jongki ki wat ka jingsuk ki mod ba ka jingsuk da ka bangi don spa ka hai ngin yo ya ka jingsuk don na pring jongki yo la jen jare ngan di da ka kiat dang mod ba ka jingsuk kan wan na ka kiat don na pring jongki ki inject do drugs ban ong tharai stang drugs ban ai ka jingsuk Henry om don ka jingsuk dang kendu away usamlah ka jing let yalap jong i hang ni ka yudwik wan man pha duai sa khamat ong ba duai lem man ta jong ngala ngop hu drugs
Hoi ngalai mentah lakap tu kat ni benai la jandap sedem ngalai Henry kabanga khang smusi khang kalom pai para kan the jongaru ila ngop lang hydrox ban imla ban laj ngalayo I mentah imla syu ban laj ban ngasno guilty namar de manga ban pen bang bala pengop ini para kan the jonga email la be nga na yeng kibahi masem gila kentat yanga namar ngadang mut haka jingnya buat parlok jonga ngadang mut bau drugs udai ukenja uba penhun ya kan mensiap Henry ngam siam ba ulong unta uring merau pen banyak ngano epi lada don na pring jongi haka ni ka klemat ngila du no ya ka jingsuk na kanu ka benta don lese hapdeng jo kata ka jing jenja ka jing e jo ka jing em ngano epi ublei dom don hapdeng jo ki bakum kita banong ngadon ka jing perkhat ka babha sepang jong pi nga perkhat ya ka jing suk hapdeng jo kata ka jing jenja la introduce yo Jisu haswa won kha do Isaya wang yo Jisu bau de tau Prince of Peace la ne usiem jo ka jing suk hawang usiem jo ka jing suk ka wot de ma u babat ya ka jing suk de ma u nong sensyar jo ka jing suk de ma u ban ai ya ka jing suk na kata daw ki breu ki bompat mat yo Jisu aga jing em da lele kin omat ya ka jing suk ka bashisha Henry de tang kita ki bamat yo Jisu ha ka jing em wat hapdeng jong ka jing jenjar wat hapdeng jong ki eryong jong ka jing em Henry kin syam bagita ki eryong kin long jai jai kita ki jing e ki bakat ki lomba on penmadam ye ki ha baki don ya une usiem jong ka jing suk tongin ya ong lang da kasur bajam haleluya tongin ye pek shu na ka kitab Kolosai na ka sitiu Paul se ki nong Kolosai shwa jong katale se tongin ye puli iwei gospel Yohanes kala nong ka ba khatsau kada khot ka ba ar punyo ka bangi jupule barabore kani ka bentahan ringin pule biang sa sisin gospel Yohanes khatsau ar punyo ka ong kumne ka tien jong ublai ka ong kumne gospel Yohanes khatsau ar punyo ya ka jingsuk nga ino happy ya ka jingsuk jonga nga ai happy om kumba ka perthei ka ai om kumba ka perthei ka ai ka jingsuk ka ba ka perthei ka terwa ka jingsuk ka ba ka perthei ka ai kalong tang sipor kalong fake kalong tang najrong kamla ban trei ka ba syapo jong ka jingem ka jong ubreu baru Jisu wang hey ka ne ka jingsuk ka bang introduce happy kani ka jingsuk ka mga petitu happy kani ka jingsuk ka bangan ino happy ka compare ang jingsuk baro ka compare ngie magani ka perthei bangin wan ka jingsuk lada ngin keliu khana school balai village school unong ban kiu class balai pi kwa ban kiu class ban yo kerdan balai pi kwa yo kerdan bangan yo kam yo jam yo tulop ban suk la syai la sisi ka kot hi ka jingsuk balai mishnai yeng ban suk ban lai no ler slap sngi Henry nganong epi ka jingsuk ka bashisha kadai habang ibu ri ala de haus iem jo kis iem utrai kitrai haus iem jo ka jingsuk Kolosai ka long balai ka khot ka ba khatsan Kolosai ka long balai ka khot ka ba khatsan kaom ai ba ka jingsuk ukris kan sensyar haki donut ki jongpi ai ba ka jingsuk ukris kan sensyar haki donut ki jongpi ong ka tien ka jong blai uneu blai wa plan hangi ya ka plan ka babhaw ka plan ka jonga ka lomban ai ka jingsuk ban ai ka jingsuk om ka ta ka jingsniu kamamut ublay u introduce nadu ka testament ka barim ter baun sawan uneus iem jong ka jingsuk ubalong u Jisu Kris maka jing terwa kalong syak bau Kris un sensyar ya ka jing iem jong pia bau u Kris un sensyar haba ka jingsuk u Kris ka sensyar haki donut jongi ngin mat wad ya ka beneng hagani ka perthai haleluya ngasngok ya para bangai mait
para samla ki para banget ki badon ngani ga jaka ngas mau khia yo le se don na pleng jong pi piu chuan shong ngani ki ben ngani ga yeng mane pila dei ki khon jong ki banget ngas mau khia yo don na pleng jong pi pim pat shem na itu yo ne us iem jong ga jing sok Lesi la supen he pensanya pi hakalong yang charismatic hakalong yang jong bang jong i NTRC Henry dala de pimpat sim lamat yo neus iem jong jing sok ngas ngok hias ka de namar ngatip batang ujisu ubadon ya kan ka jing sok tang ujisu bala bana ya kan ka jing sok ka bashisha tungin ya pe chiu ha kan ka clip man sakawai pat kaplan ka jong ublay ya ka jing em jong ikat kum kan ka khot ka ba ar pho khandai ngi khot ba khat we kal nong ba ar pho khandai itu khot ba khat we ko namar na tep ye ki jing mut ki banga perkhat chapang jong pi ong utrai ki jing mut ka jing suk kente om ka jing sneu ka benta ka ba ar ban ai ka jing kerman hakari shong basah katakan ni kau wepat ka plan ka jong blay nang ka jing em jongi ban ka beneng kong ban ai ka jing sok ka beneng ni ta ka jing jin jar ka benta ka baar ban ai ka jing kermen hakari shong basah ka Babylon kamde ka yeng trai jong ki khon Israel ka Babylon kamde ka jaka ka bakin shong ne ka Babylon kamde ka trai ri ka jong ki Henry ka day tangka jaka kabaki shuan haka jing syakri merau. Kani ka perthai ka bagi yem ru. Kamde ka ying shong ne jongi. Kamde ka jaka shong ne ka jongi. Kamde ka permanent address jongi. But ublay udon ka plan ka jing tumu ka jong u kata kalong ban ai ka jing kermen wat hangane ka ri shong basa. Don na prengi khon Israel ki bas ngotho ya kani ka city ka yung Jeremiah ki ong atrai ngas ngomu yame Jehovah au blay jogi Israel ngas ngomu yame ngis ngomu yame namar mewan ban ai kata ka jinkerman wat hagani ka foreign land wat hagani ka jaka nong way Las lempak ngimyo isu ya ka jinkerman las lempak ngimyo isu ya kata ka sanlan ni ka dak jung ka jinkerman ka bangin wan hangi Henry menta me ong ba men ai ya ka jinkerman hakani ka foreign land panai ya ka jinkerman para bagay ba i penken mau ya la di na kapor sa kapor hoy ka de yang iban tresitom kadeyangi ban kamai kadeyangi bangin ken show kat banginang em hangani ka perthai namar ublay wang da ka sep ngi ha ban ba Henry kan mauru ya kani ka way ka benta bakata ka jing kamai ka jing tre ka jing kta ka jongi ka jing lum spa jongi kamdei ban long ka ban ningkong ha ka jing em jongi namar ngi ha ban smothu bakani ka perthai kadei ta ka si ying shong basa ka bahagwi ka singin salai Lada ka perthai kadang sa shispak snem hadien jong u arajar apausan. Lese bon na pleng jongi nginom don su akani ka perthai. Bon. Lese barok na pleng jongi nginom don su akani ka perthai. Namar kan ni kam dei ka ying shong ne. Namar hang ni ngim dei bangin penlut sa e ka por ka jongi. Nak ta ka daw u blei uan ra ye ka jingkerman. Kat bangidang don hagani ka ying shong basa sim la kularingi bangin ba un su ino yangi Henry wong wan kuslai le se pin mat si bon ki ka ying shong basa Henry ngan ai ka jing kermen bi hawale visit ying don ki para bagai ki badang shong wai ne shlong haga jing shong wai don le se ki ying ki bom biang ki ying ki ba ha ka por liur mi na po jong ka kenro biang lut na dong sedong ngajupen kan mau para bangai pendong wanam kuslai marga de tangka yin song wai ngim la hi ban pen bahala ni kwa pen baharu kam don jingbut bangin pen bahaya ka na marga de tangka yin song wai ngaju ong ru hagani ka perthai wala dang idon makana la jong yin gisam Henry kan mau ka de tangka yin song basa ka bahaka we ka singin sa let no Henry kan mau ha pedeng jong ni yin basa
ublay uay hangi ya ka jingkerman. Ka ei kata ka jingkerman. Hakanu kan rukom kata ka jingkerman ka trekam. Hakanu kan rukom ngin yo i kata ka jingkerman tungin ya pai bat ngale sikidon cibun ki benta ki ba keren haka Bible capanga ni ka benta. Henry ngakwa ba pin ya plil lang bat ngana ka city ban kong u Petros ka lenong ka baneng kong ka dukot ka balai hadu ka dukot ka basan ka ban ya thu yang i ya kata ka jingkerman ka ba ublay uterwahangi ka jingkerman ka ba ublay uterwahangi iway Petros nong baneng kong dukot balai kong ka jingkerku ya ublay bat ya ukpa u Yesus Kristus uba utrai jongi uba kat bakung ka jingis nei ka bakrao ka jongu ulapan kar sien yangi sya ka jingkermen ka baem ka jingkermen ka ba ublay uai ka ka jingkermen ka baem living hope ka jingkermen ka baem da ka jingmi pat u Kristus Jesu na ki bayap haleluya ka jingkermen ka baem ka jingkermen ka bakrao yangi ki Kristan kadai ka resurrection of Christ kadai ka jingmi pat ukres nagibaya balay kalau munta namar ka jingyap kadai ka nongshun ka bakhaddu ong ka Bible ka jingyap kadai ka nongshun ka bakhaddu baro ngim kwa man yu i ka jingyap ngim smau tenat ladon ka jingyap haye ngasem ngim smau tenat ban yu i ka jingyap jungi ba i bathon ka jingyap kadai ka nongshun bakhaddu Henry kan mau kadai balay ba kadai ka jingkerman ba im namar ukres ulami ipat na ka jingdap kita ki banget hauru ka jingyap kam don borshu haleluya wala dala tep ki ka jingdap Henry ha ka wei ka por kin sa mi ipat na ka jingdap ki kon Israel ka message na u Jeremiah galong wanom smoper Shina ye nga Babylon te thong rep a Babylon ri jingri a Babylon compare thong tep trei hitom a Babylon shong kurem a Babylon ai bagi kon jong pi kini wak kurem a Babylon kan mau bala da piyap a Babylon ru aku ka sipin sa mi pa haleluya nang ta thau ka Bible ong wan sham tieng yu ta ba penjat ya ka dok Henry khap sham tieng yu ta ba penjat ya kamet ba kamen si madu jok de Henry ai mu yo blay la dangi lo mat yo trai ka jing im jongi ka jing yap ka de tang ka we na ka jing ya denti ka ba om don bor shu i kita ki bangai au trai na mar ha ka we ngin ha ka we ka singin sa mi pat ka tang ka de ka bangi hamban bat barabor ka tang ka de ka bangi ki bangai ni hamban kan mau malong trai balengan shakti ya ka jing yap Ladon ka persecution na India, ladon persecution na ka jela jongi, penkan mau ya dia ai bangan sya persecute, ai bangan sya ban pensitong, namar kin su penjot ya ka met Henry ka mensiam jonga, kinomla da lele namar ka nongshun bakhaddo la job ukres ulang ka jingkermen ka baiem, nak tak tahu ka message kawan jong Jeremiah, ceki kon Israel lembau Jeremiah, banong kapelan ka jonga. Kemudian kong ban ai ka jing suk apeng ka jing yenja ka baar ban ai kata ka jingkermen ha kata ka jaka ka bapisyong basa ka jingkermen ha ka jaka ka bagisyong basa haleluya kan nungut na preng jongi ngila ti kenaya ka ne ka jingkermen kan nungut na preng jong pi ne ka klipmat ngakwa mapin keli dala de ha ka ne ka step jong ka sngi banong ngala don em ka jingkermen bangan yo yang ka jingkermen ba em kat bangan ang don ka ni ying syong basa hato ka ni ka jingkermen ka ba blay ubo yang akala ne man tri kam yang ngano e pi kala lada pila ban pendam mi laga jingmut di perkhat ha blay ba em lada piwan da ka jingkla ba mut banong trai ngam tre syu ha ka ni ka ying syong basa ngam tre ban khunyum ya me ngam tre ban yale persya ya me ngam tre ban mane blay thao ha ka ni ka syong ying syong basa ngam tre ban le da ka wepan ka benta henre ka ni ka ying syong basa ngan mane ya me batang ya me hi ngan syakri ya me batang ya me hi hang ta pin mat ya ka jingkermen ka ba em tong ini ong lang da ka sur ba jam ya ro yu trai haleluya kabenta kabalai kabenta kabalai
Lese shuan poi ke benta walai namar mala adon ya ka siti Timothy kalong badengkong dekat badengkong pila ban sutho ya kani ke benta ka siti Timothy ka siti badengkong Timothy long badengkong dekat badengkong ka ong ukris ka jingkermen jongi ong apostol Paul Maria tho jo Timothy wan man pen kanau hey Timothy hachwa ba men I down le se ki ne ki jing ya kani ka jing syakri kan mau kani ko wei ukris ulong ka jingkermen jongi ukris ulong ka jingkermen jongi hapleng juga jing ye ukris ulong ka jingkermen jongi tong ini phai banga banta ka balai ka e ka plan ka jong blai ha ka jing em jongi ki samla ki long kmi ki long pa bat ki bangai hau Jesus Christ Jeremiah ka long ba ar ko khandai ndukhat ba khat wei wong atep ki jingmut ki banga perkhat chapang jong piong trai ka jingmut jong ka jing suk kata ka dei ka benta ban kong ka jingmut jong ka jingkermen kata ka dei ka benta ka ba ka bangilai pe ka benta ka balai ka dei ka lawe ba pernai hak ni ka Bible kasi ngiyo i baong hakapor bakut jong pi ka Bible parang pinyo i ba ka ong bak penon kam da kentien ka ong a future lani kata ka lawe ka future lani kata ka lawe ka kata ka lawe jong ka jingim ka jongi kum ki khun samla le sengan phai kan dia chi samla na mar ka dei ka youth Sunday kum ki samla ngi don ban perkhat bet ya kata ka lawe ba pernai jongi kwa man yo ala ka jong ka kali om dei ban nya sa kali jongi we la da nang ban nya kali tu kwa ban don la ka jong ka yeng ka sam kwa ban don la ka kam ka jam kwa ban yo ka salary ka ba biang kata ka dei ka jing perkhat jongi ki samla ya ka lawe kwa ban yo i kata ka lawe ka ba pernai barong i beru sya kata ka lawe ka ba kemen ka lawe ka future ka jongi ka belong secure Henry ka Bible ka yatu yang i bau blai ru udon ka plan ka ba ba na ka benta jongi kata ka long ban ai hangi ka lawe ka ba pernai bat ka lawe ka ba pernai ka bau blai ukular hangi hoi ukwa yang i ban dap ban biang banom kerdu banom krong kpu hani ka perthai ka Bible ka ong ba ka yatu ya kata hoi u bendap ka jingdon kam jongi Henry ka lawe ka ba shisha kam de kata ka bau blai perkhan kam de kata ka bau blai plan na ka benta ka jingem jongi Henry ka lawe ka ba pernai ka bau blai perkhan ka de ka jingem ka bom kutsu tong ini ong lang haleluya ka jingem ka bom kutsu lanu lanuru ka eternal life kata ka jingim ka bom kutsu na kata ka daw upayaw Jesus Christ panau blay ula i kata ya ka perthai kat hadu baulai tino ya lau jong ukun bala khamarway une wan ra ka jingsu ba ka jingkerman bar way wangai hau on om jotsu Henry unyo ya ka jingim ka babam jukun a bright future lani kata ka lawe ka ba pernai way ubangai hau unom jotsu and review e kajing ye pam jukon kajing ngai hau jisu kaya bot rengkat bakajing ko haleluya nak tak daw abu jisu pa extendon banyalap ong let banyalap ya gospel lagi benriu baro taw bangai nyo pen baptis bat pen em henry wong ru tu dah hikaya ki ban ko ngo ye ki e baro kajing ngai hau jisu ka bot rengkat bakajing ko ngo ko kisamla ba ye ngimla ban suang try nga ye jamela da kalenti jongi ngiya ta kumwei pat ngimla ban try nga ye jame herre ke jingmo ji perkhat jongi ngi perkhat ki ege bakan jadok ki ege bakan ja perthai ngimla ban try nga ye jame henry kapor phim ai shu try ngimla ban try nga ye jame henry phim shimla dem kho siu ban dwai bat ban wat ye ka khamat ka jonglai namar ka jinget hau ji su kar kabot rengkat bar habang ile ya kata kadon ka lawe ka ba pernai haleluya phim don kam banda yo ki certificate phim don kam banda laminate kita ki certificate ki jong pi banom jot shu henry ngano e pi lada pi la bo shisha ga chingai ka ba khrao ha ujisu kadon ka lawe ka ba pernai ka jingem ka jongi
Tung ini apa yang natang kawai ke dekat nak ketien jong blay. Hak kawai dia bakal lawai ke bawah pernai ke bawah blay udon menkular nak bentang jongi revelation jing pen pau kalau nong baat kawai ke dekat ke basau. Jing pen pau kalau nong ke baat kawai ke dekat ke basau. Tung ini pet ya kani ketien jong ublay hak kani kapon. Kaktian jong blay ka ong kumne pet kani kade ka lawai ka pernai ka blay ukwa na ka bentang jong abat jongi bangin yo ya ka ti ublay un nyat no ya ki jingjau umat baro na ki khmat jong ki bat ka jingyap kan omlong shu lemne ka jing sngosi lemne ka jingyam lemne ka jingpang kan omlong shu kita ki ba menshwa ki la le no. Oh kani kalawai ka pernah ka ublay udon ban plan na ka benta jongi lakolong nam tai jongi kisama kilong kami kilong kapa baro ngim kwa ban yo i ki umat kthang baro ngim kwa ban jao kita ki umat jo ka jing pai do not na ka no ka jing yasem jo ka jing yep baro blay udon ban kular ongan nyat no i kita ki jing jao umat na ki kemat jongi ngan nyat no kanom don su ka jing jauh mat jong ka jing sngosi bat ka jing yap ru kan om long shu ka jing yap kan om long shu lemne ka jing sngosi kan om long shu lemne ka jing yam lemne ka jing pang kan om long shu ki baro ki bamen shwa ki la le no ki baro ki bangi ju yo i ha perthei ki bangi ju ya kendo perthei ka jing smojen jarban siwi ki bel ka jing smojen jarban lecture room chaneng ka jing long insecurity ya ha ka perthei ka jing ting ha bawan ka jing pangi de khot jong ka yeng kini baro ki ba ngi yo i ya ka perthei ha kata ka lawe ka uble lo pen kre nginom yo i shu ya kita bat ki ba la ban yo ya kita de kita ki ba yo ya Jesus Christ ha ka jing yem tong ini ong lang haleluya ngini puli lang bat nga ya ka kitab Jeremia apo kendai harum jong ka dekhat ba khat we ngini pe ban ngini pe kendiat le singan musim than ya ka por ha kini ki dekhat ki babot khat ar khalai khat sao henry ya kini ki dekhat babot ngin yo i ki kular ki jong blay ban pendap kita ki plan ki jong u kadon ka kular ka jong blay ban pendap kita ki tu ki lai tali ki plan ki jong blay ki ba ula kren na ka dekhat ba khat we ki don ki kular ki jong blay ki ba ukwa ban pendap yang kita ki plan ki ba ula plan ba ula perkhat ba ula temu ka dekhat ka ba khat ar hang ni ka ong ti phin khat kerpat yang bat phin yo leng ban duai ngaru ngan syak skor ya pi ka kular ka jomblay ka badeng kong kalong ngan syak skor hamba pi khot kerpat ong ya ki khon Israel compare pi dona Babylon compare pi dona preng ki genjri compare pi dona preng ka jing syak ring brau henry ngakular bahaba pin khot kerpat ngan syak skor haba pi khot kerpat ngan syak skor sngo tenat habangin yo sngo bat ngintip bakan long kum taman kapor kabangi khot kerpat ya utrai maman kapor kabangi utrai ngawan syame utrai ngadon pedeng ju ka jing ya rap ya nga utrai un syak skor bat un yo sngo ya kata ka jing khot kerpat jongi katno ka long kabang sngo tenat haleluya namar ki don ki por habagi khot kerpat eu trai ni sngo mau trai don ki spak mail jong ka jing em ni sngo mau trai yo sngo ya ka jing khot kerpat jong ni hoi ka tien jong play ka ong yo le se pi pan bom de yo le se pim pat yesuk ba kita ki nong shon yo le se ka de namar ka pop ka ba pi don pi sngo kum ta en re kan ong ye pi ha ka ni ka clip man lada pin su pendem ha ka plan ka bau ble ula plan penret yala dia pen kok mu yala dia kata keplan ka jong blay ka balak plan na benta jong pi dwai bat pin khot kerpat ukular ba unyo sngowi kata jing khot kerpat ke jong e nang ta om dei tang kata tu mine pulis su khot ba khat lai pin wat yanga bat pin syem yanga ha ba pin wat yanga daka donot barok
Ublay ukular ban pen iru yaldi kajing kular ka baar ngan pen i yaldi haba pinwat da ka donut baro haba ngiwat yu try da ka donut baro ublay un reveal yaldi ublay un pen pau yaldi ya kata kak sangti ka badon bor ka jong kak sangti jong ka jing pen khiap deng jisitom kak sangti jong ka jing pendap kerhai hap deng jong ka jing kerdu kak sangti jong ka jing yada hap deng jong ka jing ma ublay udon ban pen iya de habangi wan da ka do not baro ka jing ya de ban ublay ka de ban connect na ka do not om tang na ka sintur ban om tang na cerong asla ban wan da ka do not baro ban wan da ka do not baro haba wan da ka do not baro utrai wangan pen i ya la de utrai ubayet iki do not jongi iwe pewe hane ka klip mat tungin sedang ban eksamen yalde hatu man ka por ka bangawan siya utrai ngawan em da ka donul baro mene hamadon ka praise and worship hatu ngarwai em da ka donul baro men sim tayo habi don ya ka jinglum jong ka jing yaseng hane ka jaka hatu ngale em da ka donul baro hane ka tayo jong isamla hatu ngawan em da ka donul baro namar ublay upek ya ka donot lada ublay upet ya ka bashabar unom thungs iem yu David un thungs iem megin men ki jong David namar ki biang garnian bani David Henry ublay upet ya ka donot lada ublay upet ya ka bashabar jong Petros unom wan ya syamsu yu Petros hadian baula len Henry upet ya ka donot ka jong Petros uwan pat bani syam ya Petros ublay upet ya ki donot ki jongi ladang ikwa ban yu i ka plan ka ba khrao ka jong blay ka jingim jong i ki samla ba jong para ba ngai ko ngo nge ka plan ka jong blay but one so try da ka do not baro un pen i la dia nang tas ko we pat ka jing kulan ka jong blay ka bud ang tu ka de khot ka ba khat sao bat pin yo shem yanga ong utrai bat ngan phaino bat ngan pen phaino pat ye kata ka jinglong brau jong pi bat ngan lum ye pi na ki jat ben riu baro bat na ki jaka baro syaka bala beno ye pi ong utrai ngan wanlam ye pi syaka kata ka jaka bat syaka jaka na ka bang ngalang ring brau ye pi ka jingkula ka balai kalau ngan pen phaino ye pi na ka jinglong brau ublay ukular ya ki khun Israel ukular ki khun Israel ki badon ha Babylon uang lada pin ko mo ini ki plan ki jonga ngan pen phaino e pi na kata ka jinglong rao ngan pen phaino e pi na ka jinglong rao na marbun bun sin ublay khun ki Ukraine ki khun Israel bakim sim la pen ko mo ya la de ha ublay ban mentawang lada pin kongo lada pin ngat ini ki plan ki jonga ki bangadon siapang jong pi ublay ukular uangan pen phaino epi na kata ka jinglong rao lada don pen jong pi ruah kan ni ka step jong ni ka si lada pin kloi ban pen kongo ya la dia ka plan ka jong blay le se pi don pen jong ka no ka jing sha ring rao ha ka jing im jong pi ublay ukloi ban pelai le se ka jing sha ring rao ha ka pop Marka Bible Jisu keren ini kedian wong tahu yele ka pop ulong umrau juga pop let se pi la yele thama ban ka pop pi la yai le si yai le pi kwa ban la pi la kod jingmot house nem arajar har pausan kadon katakan new resolution na pi le se pi la tho gi notebook bau news nem arar pausan ngan im no ka jing im mathamai ngan le kum tangan nom repeat chu ya ka babakla henry pi siam mentala sedang lajan saban kut usnem ajar pausan pi dangam haga jo ka jing long rao henry gan yathu e pi ublay ukwa ban pelan e pi na ka jing long rao ublay ukwa e pi ban pelan e pi na ka jing long rao ko gi khun samla le singing imla ban yo i henry ublay yo i pi hangno kata ka jing syate hangno ka jing ring rao ka ba pi la sya ban ring rao ba duan nom sya ba pin yap no haki kenjri jo ka pop ba jing sya ring rao ka pop henry wan kloi so ne ublay wa om ngan pen phaino e pi na kata ka jing long rao un pen phaino unom busa e pi kata ka jaka jo ka jing kortet
Unong busa ya pi kata ka jaka ka ba phim smol tenat bandon un pelat no ya pi na kata ka jingring brau ka kulan ka basau ngan wan lampat ya pi sya ka jaka ka ba dei bandon ngan wan lampat ya pi sya ka jaka ka ba pi dei bandon ong tu ko dekat bakat sau ka lan ba syapo wong ngan walam ya pi pat sya ka jaka ka ba sya ka jaka na ka ba ngala penring merau ya pi ublei ong igi kon Israel kajaka ka pi dei bandon kam dei ka Babylon nakula re pi banwan lampat ya pi syakata kajaka ka pi dei bandon hak tu ko khot ik bakhat saw yo i baka Bible ka ong ublei ong ngan lom ya pi na ki jat ben riu ba ngano ya pi ki kon Israel ki don ki kon Israel ki ba sakma keleng jung ka perthei bahkan saja kata kapor kajingwan unite biang jong ikun Israel ki balas sakma ki jaj ben riu jong ikun Israel ki balas sakma bahkan jaru yang iki Israel ki bahkan jaman siem ki balas sius pa ingi daga senam ka jong Jisu ki ba penlong ingi ki bangi menong ilong ki gentle henry la penlong ingi ki Israel ki bahkan jaman siem daga senam ka jong Jisu kan don ka jing lum lang ha kata ka jaka ka bo play ula pen kajaka ka badai wiang ka boblei pun krek yangi kadai ka hima jong ublei haleluya ki hima ki beneng om su ka northern kingdom om su ka southern kingdom jogi Israel henry kadai ka hima ka jong ublei na kanu ka jaka ka iladon ka bomdei bandon ublei unwan rapat yangi ka jaka ka bangidei bandon kan sedang ru nadu ka khidmat ka pin priang pin penrit la dia ka macam yo le se bidon na pring jong pi ga klip mat pis ngotu biang habang akren ni ga benta pis ngotu biang phim sim la don ka jaka ka pi dei bandon ka jing em ka pi em man ka sngi phim sim la don phim sim la dei bandon ka jaka ka pi dei bandon henry ga ni ga klip mat jo ga ni ga step u play kwa banwan ra ep ha ka jaka ka pi dei bandon do ngin ya ong na do ka do nur baro ya ro yo try tang artli ki eki respond na ki kon Israel complain lani comply tang kita ki artli ki respond na ki kon Israel lada ki haba ki la yo osngou ya ka benta jong ka city ka jong Jeremiah ka mau blei wong ngatip iki jingmut ki banga perkhat sapang jong pi ong utrai ka jingmut ka jing sukeng te om ka jing jong ka jing sniu ka jingmut jong ka jing banai ka jing kermen na ka por ka bakut jong pi don na preng jong ki ko ngu ya kata ki follow ki ong utrai ai ngu ya me ya ka ni ka plan ka ba medon habang idon na Babylon don ru na pedeng jong ki ba complain ki ong balai ban ap hadu nyo posna pin pulih hi gani ka benta jong ka kitab Jeremiah nang ni sadien pin yo i ki don ki kon Israel ki badang yang persyak bat ki badang complain bat ki dangat penban ki jingjen jahat ka jing syari mrau hadin ka jing syari mrau henry don na peng joki bako ngo ki light nang ta bat kan long ru na ka benta jong i iwe pe we ru habang iyo sngow ya gani ka plan ka jong blay na ka benta ka jing em jongi ka plan jong blay na ka benta ka jing em jongi ngidon tang teli ki jing jet hato ngin follow ya kata lani ngin complain ya kata ngin comply lani ngin complain ladang ngi follow ngin muyo mat ya ka jing kerku henry ladang yang persyak ya blay warah pedeng jong ka jing penjob thma ka jong blay ya ni larangin mane plat eki wei pat ki play kan ap ka jingma bat kam dong don kata ka lawe ka pernai henry ladangi ko u yo play kan don kata ka jingkermen kan negin kalong ka ktien ka jong play hagani ka step jong kan ka si bat ngakren hapreng jongi hagani ka klip mat ka plan ka jong play ya ka jingim ka jong pi ki kita ki plan ke jong play ngiyo i ya ka background jong ikon Israel hapdeng jong kata ka jing syakring brau balai bala syakring brau namar ka pop ka bagile namar ba ki yang persyak e blay henry blay ulong faithful ulong bayai ne ban wan pat yaki ban wan lampat yaki na kata ka jing ring brau udon ka plan uang ngadon ka plan
ngadon ka jing perkhat ka bencanai na ka bentah jong pi ka plan ka jong blei kalong panai ka jing sup apreng ka jing jenjar kan long ru na ka bentah jong ila don apreng jong pi udon apreng ka jing jenjar u blei u plan ni ka jing sup ka jing em ka jong pi nang ta ka plan ka jong blei kalong ban ai kata ka jing kermen hakani ka ri ka bangi syong basa lada don na pring jong pi don na pring kani ka ri syong basa klem jing kermen and itu tip akan ka step o blei udon ka plan ban ai ka jing kermen kalong tangha uji Yesus Kristus ubalong ka jing kermen ka bayam ban ai ru ka lawe ka pernai don na pring jong ngi ki samla le se hakani ka youth sunday pi don ka jing kuslai le se nam ta ka lawe jong ka jing em ka jong pi anong pi pendam ha ka plan ka jong blei ublei udon ka lawe ka pernai nam ta ka jing em ka jong pi hakani ka por ngan duai kelum hakani ka por par hadir kata ngan sa IT hi pastor in charge jongi ba in bu ka jing duai kerpang na ka bentang jongi iwei pa iwei ki samla nadu ki priyuth hadu ki samla baro ki badon hakani ka yeng mane kan don ka jing duai kerpang na syakri jong trai Henry ka jing khot akan ka clip maru yo le se don na peng jong pi gilong kmi gilong pa ki ba pi small thu pi don kam jing duai compare ha ka por ka ki samla ki wan sakmat piru wan lang ban yang lain nama ni ka khubor ka banga ka kren kam de tang na ka benta ki samla ka de ru na ka benta jong no ki ba don kam ya ka plan ka jong play ka jing em ka jong ki dongi le ban pendam lang ha ka jing duai ko pa jung yu ba baneng awan ban dam khmat jong me ha ka ni ka clip mat jong ka ni ka step king ko try ban ai ngu ya making ko pa ba kodor ya ka ni ka ablay jong ai ka ni ka ktien ka jong making ko try ka ba me mela kren king ko try ba me ong king ko try ba me tip ki jing mot ki ba me perkhat cha phang jong i try o kita ki jing perkhat jong me ki long ka jing suk ablay jong a ki long ka ta ka jing kermen ablay jong a ki long ka ta ka lawe ka ba pernai ka jing em ka jong i ablay jong a try i dua ka ni ka clip mat king ko try ba ro na pleng jong i balay os ngo yang ka tien ka jong me ki samla ki balay os ngo yang ka tien jong me ki long kami ki long pa ki parlok ki bayos ngo yang ni ka tien jong me ablay jong awat leng bagi social media kin tip king ko try ya ka plan ka jong me ablay jong ya ka jing em ka jong ki king ko pa ba ye jong a bagi don ru kita ki promises ki jong me ki kular ki jong me king ko try na ka benta jong kita ablay jong a try ki ba pen ko ngo ya la de ha ka plan ka jong me kular ba men shash ko ara ba ki khot karpat me kular ba men pen i ya la de ba ki wat ka do nut baro me kular man pen pai pat na kata ka jinglong ring na kata ka jinglong brau me kular to ai ba men walam pat yang gi sya kata ka jaka ka badai ke nya belai jonga bat kum ta try ngi dua ya ka clip marking ko try ai king ko pa ye jong ai we we beli osno ka tien ka jong me kin pen rit kin pen dem melody kin comply la di om ba kin complain persya ya me om ba kin bo jing keli persya ya me try wala dang i don na kata ka rino way wala dang i don na kata ka jaka ka bangingim kwa bandon wangi don kata ka situation ka bangingim kwa bandon henry gin don ni kata ka jingim ka ban pendam at penrit ila de ka man iksang tig badan bor ka jong me o long bala ker khui ka kerteng ka khoi ka jong me ha ka kerteng ka jong uji sui duai pa mi pan amen amen ublein ker khui pinam shash ko rak tien ka jong play ngai ti hai bible teacher in shimagani ka bor ka badang sa pandon ka jing duai ka pang yang iki samla baro blai ka khu Gilayo eka message ka ba kodor hadu katakta ni ka step ng Shakri Dry Elder Nathan bat ban pankut ya kani ka kubor dan kam ya kaban ai kalat nam tai jupi baro ki samla lios ngo ya ka kubor kumno baki jiu ki sharing marau shpo Babylon bat pedeng ka jing marau itep hadu katnu ka jing kordet ka jing e bat ka jing jinjar ki baki ke kendo hagari no way bat kumno blay bat ula
Don ka plan ka bakraw nam ta jong ki. Plan jong ka jing suk, plan jong ka jing palait luit, plan jong ka jing kermen. Pan ai ye kata kalaway dapat ta jong ki bakin nam shong marau sa hakari no way ban wan pat shagari jong ka boble lakular ta jong ki. Pat kalong ru ka kubor na penta jong pi way hakani ka step ngi em hakani ka pateng ben riu lani ka generation ka bamenta padeng ka ji sha te mrau o soi tang la te mrau shisha ye ki babun haki jing te mrau ki ba per om tang ki samla re ki long kami lumpa wat ya ki klong ki khana ru henry ka kubor ka kerpang ka di nam ta jong pi ki samla hakani ka step pia sngowi ka kubor bleu don ka plan ye ka ban palai loit na ban ta jong pi la kanunu ka jing sha te mrau ko soi dang la te mrau ye pi ha pop haki jing mlen basniu haki addiction ki ba pi sngo tho dala di phimla ye ka ban le la ni ba phimla ye ka ban yak sa dala di henry ha ba pi one show play hakani ka bor da ka jing penret ba da ka jing duai ba ka jing IT ba dong try I don't come ye ka jing palai luit ka bo soi tang la te mrau ha ka jing em ka jonga la pen jenjar la pen susat ye ka jing em jonga henry I don't come ye ka jing palai luit ka jong mi hakani ka step ba da bagi pai ru saudong ngi i ji sha te mrau jong ki khun samla hakari ba ka chat ben riu jong i ko mang le yo sngowi ka kubor ki ji sha te mrau haki benta ka per ko sedang la te mrau ki kenjeri jong ka jing di drugs ka jing di kiat haki kenjeri jong ka jing le aurea ka jing le nuti haki kenjeri jong ki pop jong ka jing thok ka ji syukur ka jing to ka jing them ki depression la ni ki jing no mensim haki jing samla ki pet bawi don jing kermen ye kalawai jong ki henry mangi kum ki khon jong le ma phi kum ki samla to pin long ma phi ken ki bala ban influence pat ye ki para samla ban wan ra iki shake jing kermen ka jong kres ba dei tang hau Jesus Christ ken bala ban wan ra ye kata ka jing sok ka jing palai luit ka jing penem namang ni sung tu ba don peneng ka jing sha ta mrau ma phi kum ki khon samla jong ka balang himdei ban shu ong o try to la pen em yanga la biang ye la di henry pi don ru ye ka jing ket ka bakrau ka jing ke kle ka bakrau nam ta ki wei pat ki para samla ki badon pedeng ke jing ti hapdeng ke jing ha ke jing kerni ki bakrau ki em ha ka ni ke jok ka ba ming em menta bat ke ei ke ba phila ban le ban try ngadon hani ai bangala ban le ei bangala ban influence ki wei shaka jing pen em jong bangla bat palai lu ye ki shaka jing pen em ka jong mi padon na se ki samlai padon pedeng ke jing do jing kermen bi pet ya kalau wei jong pi pet ke kam ke jam pet ya puli puthi lan ne pet haliang paro i ya ki jing do jing kermen rengan IP ko mau syukri tra la ula kren ha ka ni ke step ba kres api ke jing kermen ka buram pada bi phai show Jesus Christ long utip ye kalau wei jong pi don pedeng jong pi la se wat pi do jing kermen wat ha ka shong kha shaman na i hapdeng ke jing e ha gini gisni lani ki jing do jing kermen kat ba pi phai henry ha pi wan ban pen rep ye la di how dry tip ye pi ye kalau wei jong pi wada ka shong kha shaman jong pi lani ha ka kam ka jam lani ha ka puli puthi ke jong pi baro try un ai ke jing kermen ha ke jing em jong pi ba ne ka por ngin duai lang nam ta jong pi ki samlang kwa ban yeng kwa angker pa di pi ba baro ki samla gin yeng naga jaka ka ba fishong ba ngin duai kerpang nam ta jong pi ke ni ke por pa kerpang nam ta jong pi ki samla kini ki samla lot la ni ki samla yaw compare pin one shakani ka altar one shakani ka jing doran ka jong lay ha ke ni ka por ba ei ka ba pi kwa how try ban you talk you try hakani ka haklet man bau try un palai lot ye pi bau try un ai ke chi kermen ye pi u try un ai ke chi pen em ye pi u try un ai ke lawe ha ke chi em jong pi ban ngker par ki samla paro kin wan shani shakman ban ngin wai na ban ta jong pi
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. And ong ye pi wat nong do jing kermen. Hawa pi don yo Chris. Pi don ye kalaway jong ka jing em jong pi. Ben ban ha ka ni ka poro nga kwa ban ai ka lad nang ta jong pi. Ki samla ki badan na deng ka addiction ka bakraw. Ting ting dala di pi sngo tho bam la ban lan. So amen ban baik lan ban kan itanat karu kamwan. Ban baik lam. Ba Krishan hoy penyerap lamin ban baik. Kani kam dei ka pihak long sincere balong serious ak madu blai. Presence ka jong blai ka don ne ka jaka kam dei ba syukhat ka ye pi syakmat. Ray khot ring kat ka able blay ubo ha ka don lo changa don na pedeng jong pi bala long addict shisha pila bandan hakinu nu ki addiction ka jing em ka jong pi pe so tho yela de pim la dala di banya ksan lani ya gaban yele dala di kinu nu ki addiction ha ki social media lani hakinu nu ki hai kinunu ki benta ka jing jong pi bi so tho bala to no e ka jing sok jong pi bala to no ya ka jing kermen jong pi bala to no ya ka ta ka jing it blai ki jong pi la to no ya ka ta ka e ka blai plan nam ta jong pi don na pedeng ka ta ka jing scrolling aban so tho try dala di ngam la henry na don kam ka jing belai ka jong mi ha ka ni ka step bala da don ban so tho shawat ya la di bi so tho pi sedang ban artatien Hato nganyo nem ya kecing penem, nganyo nem ya kata kecing pelai lu jauh terai. Namar kini ki addiction ki bapat shisha pi, teng teng pido tiak do dem, lani teng teng piale dalam di bisngo kalong ka ba Nrei hakani ka kelep mat ni tuai nam ta jong pi, kecing pelai lu ka jauh terai kalong, hakecing im ka jong pi, bat kue bat ka bentang ni tuai. Ba ka jing kerku jong try ka jing pelai lu jong try wada ka dia ka jing puli puthi lani ha ka jing ha ka kam ka jam ha ka jing shakri ka ministry ka jong pi lani ha ka no ka ba pis ngo thu ka don kam yu try ha ka jing em ka jong ha ba try pelai lu i pi ha ka ni ka step ba pi wan sha ka jing don ka jong try ni pi wan sha ka ni ka de presence ka jong play pi wan sha ka duan ka jong try Terayu dana senda jong pi hakanika kelema. Let's say people yelati kai ke bakut jong ka cingem jonga. Kai ke lawai jong ka cingem jonga. Henry kan mau terayu adon ka plan ka bakrau na benda jong pi wei. Samla kan thai ki samla shenrang. Terayu dan ka plan nam tai ka cingem ka jong pi. Hallelujah. Ban ni ka pon ka kwa ban duai nang kong shwa. Itu badon don abdeng ke jisyak te chakhom hakarono ka benta ka bisngo ban dalati bisngo mla ban ksan ni kata ki jisyak te jingkhom jongpi henry kwa ban duai kerpang nang ta jongpi kanono ka daladi bisngo tho hakano ka benta ba pidan ban kwa ban duai kerpang ta shwa jongpi yen ta jongpi ni ka pon in khap rip ki khmat ni ka por Bat pila ban shu pen I da ka pira ki ti jong pi ni ka por ba ka ji blai lu jong try kan wan pi hallelujah when you snow you ka ko por ha ni ka por try ka blai lu kan no ka ba pi snow dan ha ka ta ka jing ha ka jing em jong pi shura ki ti jong pi show try ni ka por kan duai kan no ka benta ka ba pi don kam ya ka ji blai lu jong try ha ka jing em jong pi Habor akan kat bagi dan dam kikli nak bor. Hallelujah ralaba shakaralaba shan. Ngasngo tho wat nombori na khamat ka jindor ka tung try. Hallelujah ralaba shan dara. Ding ding so tang te mrawa ki jimut berkhat jong pi. Pi berkhat ik ki bom khoi pi khat ik ki bom kentang pi berkhat ik ki bom dei. Bat pidon na pedeng ke jinsyak te merau bakrau o sultan ra baton kinunu ki addiction ki ba ate merau shisha ke jim ke jong pi shura ki ti jong pi on try ngadan hakani ke situation hani ke jing plot janga ban ngan duai nam tai jong pi hallelujah rolos shikira la bashanda la bara la
bashatara ngam kwa ban yetu ke ai ko pidon rei ublei ban ma phi pitep ikata bal try ublei lu ye phi ha ka di ka por hallelujah oi blei ker khu ye phi long bai akma tu try ngam kwa ban pale ra ye phi shura ta ka ti jung bikat pangi dam ki kli ni ka por shura ki ta ki ti ki jong phi shua bangan tuai ba ka blessing jong blei kan wan phi hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ralabashani. Atraji suwe e changami yo I kin ablay. Namta ki dikikti ki bala ra shame ko pa. Try ki don mapadeng ke jing plot ha ke jing long stream. Ki don mapadeng ke jing try bi e changa ki struggle ha ke jing em ke jong ki ko try ki ba ki sngoto daladi ban pelat try ka long ka ba e try. Henry mami try bi e daman stream ko chame ko try men one ablay changa. Try jisu ban pelaj loy ikini ki kon samla ko try. Ki ba dana padeng ki jing telot chang ka jing long stream. Ki addiction ko try ki ba try bi e changa ablay changa. Try jisu ba e nya tuai ko pa na mangi tip ablay. Ba ka plan ka jome ko try kan long na banta chung ki ko try. Ka plan ko try ke de ke jing sup. Ka plan chung ka jing penem. Ka plan try bi e chung ka jing kermen. Ka plan chung ka jing ker khu ablay changa hallelujah. Ngawan ban yele persya ikini ki men same jang ka kingdom ki men same paman but baro ki addiction ki baudang ban tribe e ki badang te mrau ye ki ablay changa kan thai bat shenranga wan ha ka tenga dau jisu ban yele persya ikini ki bor jang ka kingdom ki men same jang ka kingdom baro but ki kin dri jang ka pop but ki kin dri jang satan bat te mrau ha ki jing mat perkhat jang ki ha ka dono jang ki ha ka jing em jang ki but ki kam ki jang ki ha ka ni ka keleman ngawan ban yele persya hage ker tenga au jisu banasran but hage jiplai lu chome kan long kan ablay janga hage ni ke khlemat ablay janga hallelujah o rabashikara la mayandara la bashande baro ki kin dri janga pop but baro ki kin dri ki jong satan Giwan man te mrau ye ki hage ker tenga au jisu hage ni ki khlemat ngapen jot pen pra ye ki lengkor ki jong satan baro hage ker tenga au jisu ban Nazareth, hallelujah. Try ke jimpalai lui ke jome ke nablai kan longi ki wepin ablai. Ke jimpalai lui ke jome ku jisu bakoda hallelujah. Oh Rabba shikera la manana mashatara lama. Rosi kiria la lama shandara la manana mashande. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name, hallelujah, Ralama Shataralama. Oh, Rama Shandaralama Nana Shandarala Barala Barala Bayande. Uriala Barala Bayande Rolo Shandarala Bashandarala Bashande. Agar pari elder Nathan ini alam kowe ke jirwai. Hallelujah. Bakut, try play but born in sunshine. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Ralabashanda, Ralabashanda, Ralabashanda. Kuralabashanda, Ralabaralabashanda, Ralabashanda. Berkat bagi darwai ini pin ruai pin ai. Ini cingem jong pi shaulay, pe chaka jing kui ke jong try. Oh try. Hallelujah. Hallelujah. If you step, hallelujah. Blessed be. Hallelujah. Try you play by the boards and shout. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Try you play by the boards and shout. Kulang berapa day bilong baku
bakun long utrai play badon bon kulang broad baday kulang broad baday amen oh for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, for you are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Oh, holy, sing holy, holy. Kan bagi nang ruway, kan kicing ruway, kan gastel. Ay bagadok no jongi kan connection play. Inra ela ke jongi kti kan kapor, baro play jongi. Mensim jong play doan nak kene kasda. Udan ban kta yepi. Wala isyakri jong try 4 poin syapi re mensim ko jong play kta yepi re kleman. Ban penkela ban thau thamai. Ban ai ke jingkermen ban ai ke jingse. Udan nak kene kapor. Ngin mane ule ubah ko tam jong kapene. Dak do nur baro haleluya. Bakun, inrai bakun, bakun, long utrai play, badon bon, kulang berbadai, melong bakun, bakun. Long utrai play badon bon kulang berbadai. Yes Lord hallelujah. Kulang berbadai melong bakun melong bakun bakun melong bakun long utrai play badon bon kulang berbadai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes Lord. Hallelujah.
Bakun, bakun, long would dry day, badon born, kulang berbadai, kulang berbadai, milong, milong bakun, bakun, long would dry day, badon born, kulang berbadai. Yes, Lord, hallelujah. Kulang berbadai. Amen. Bilong bahajrong utang, bilong ubakrang utang, bilong utrai halon barong. Ikat bajing sensya, ikat bajing sensya, kibon bagi kerdan bilong utrai halon barong. Irai bilong, bilong bahajrong utang, bilong ubakrang utang, bilong utrai halon barong. Kiket, kiket bajing sensya, kibon bagi kerdan bilong utrai halon barong. Angin kiperdan bakun kijing thang pirwan, bakun milong blaken tin, bakun bakun men yai lon. Oh, skaben real kirwai, bakun syaus in kisir, bakun syungom len yai lon, bakun bakun men yai lon. Oh, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and position, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and position, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation's cries, holy, you will always be. Holy, holy forever. Oh, hear your people sing. Oh,